chitom ïa keiñ ko Pa. Ba ha kane ka janmiet A Blei ba ïeit jong nga Trai, shisha me la pynim ïa ngi ko Trai ba ngi long ka jingshai ko Trai, ngi long ka mluh ha kane ka pyrthei A Blei ba ïeit jong nga. Trai ba ïeit jong nga, A Blei ba kordor, shim ïa ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei ko Trai ba ïeit jong nga. Ai ba ngin rah ïa ka jingshai ka jong me ko Trai ha kane ka pyrthei kaba dum kaba kynriang A Blei ba ïeit jong nga. Trai ngi ainguh ïa me ko Trai, ngi ainguh ïa u Mynsiem Bakhuid jong me ko Trai, ngi ainguh ko Trai ïa ka presence ka jong me ko Trai. A Blei ba ïeit jong nga Trai, ai u Mynsiem Bakhuid jong me ko Trai un ïoh ban khie laitluid ko Trai ha kane ka por bad kane ka khyllipmat A Blei jong nga Trai. Khie laitluid hapdeng jong ngi iwei pa iwei ko Trai, khie laitluid ha ki ïing ki sem ko Trai, ha baroh keiñ ko Trai ba ïeit jong nga kiba don ryngkat bad ngi ko Trai ha kane ka janmiet A Blei ba ïeit jong nga. Trai nga duwai ko Pa, shim ti ko Trai ka praise and worship team baroh kawei ko Trai, pynshlei ïa ki da ka bor ka jong u Mynsiem Bakhuid jong me ko Trai, ba katba ki dang ïalam ko Trai ïa u paidlang u jong me ko Trai sha ka jingdon ryngkat ka jong me ko Trai. Ai ko Pa ba ïeit jong nga, A Blei ba ïeit jong nga Trai, kan don ka jinglaitluid keiñ ko Pa, kan don ka jingpyllait, kan don ka jingpynkhiah ko Trai, katba ki khun ki jong me ko Trai ki mane bad ki ïaroh ïa ka kyrteng ka jong me keiñ ko Pa. Trai ba ïeit jong nga, nga ainguh ïa me ko Trai. Namar ka ktien ka jong me kaba men sa phah na u lem u shakri u jong me ko Trai. Ngi don ha kane ka jaka ko Trai ban sngap ban pdiang ka ktien ka jong me. Bad ai ko Trai kaba ngi dang shahshkor ïa ka ktien ka jong me ha kane ka janmiet ko Trai, ka long ko Trai ka jingshai ka jingim ka jong ngi ko Trai, kaban pyllait ïa ngi ko Trai ba ngi lah ban ïaid nangne shakhmat A Blei jong nga Trai. Ai ka ktien kaba ngi sngap ha kane ka por ko Trai kan pyllait luid, kan pynkhiah ko Trai ba ïeit jong nga, kan pynïeng pat ïa kita kiba tlot bad kiba kyllon A Blei ba ïeit jong nga. Ka long ka bor ko Trai ba ïeit jong nga ïa baroh ko Trai kiba sngap kiba shahshkor ko Trai. Ai kin pdiang ka ktien ka jong me ko Trai da ka dohnud kaba sngewnguh ïa me ko Trai. Ba nga ngeit ko Trai ba ki khun ki jong me ko Trai, haba kin mih na kane ka jaka ko Trai, kin mih ryngkat bad ka jingkmen ko Trai, kin mih ryngkat bad ka jingkyrkhu ko Trai, kin mih ryngkat ko Trai bad ka jingsuk ka jong me keiñ ko Pa. Trai ngi aiti, ngi pynkyntai ha kane ka por baroh ki kti ki jong me keiñ Jisu. Da ka dohnud kaba nga sngewnguh ïa me keiñ Jisu nga duwai nga pan. Amen bad amen. Te nga aiti ïa kane ka por ka praise and worship team. Te shuwa ba ngin leit ngin rwai ngin ainguh ïa U Trai ha kane ka janmiet, te ngin leit lang ngin pyrta lang da ka sur kaba jong. Lai sien ïaroh ïa U Trai. Wei, ar, lai. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Te ngin leit lang ngin ai sha U Trai ka burom, ngin rwai lang ïa ka jingrwai. Because of who you are. Because of who you are, I give you glory. Because of who you are, I give you praise. Because of who you are, I will lift my voice and say, Lord, I worship you because of who you are. Lord, I worship you because of who you are. On your right, because of who you are. Because of who you are, I give you glory. Because of who you are, I give you praise. Because of who you are, and I will lift my voice and say, Lord, I worship you because of who you are. Lord, I worship you. Lord, I worship you because of who you are. Ngin rwai biang shisien noh. Because of who you are. Because of who you are, I give you glory. Because of who you are, I give you praise. Because of who you are, I will lift my voice and say, Lord, I worship you because of who you are. Lord, Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, my provider. Jehovah Nissi, Lord, you reign in victory. Jehovah Shalom, my Prince of Peace, and I worship you because of who you are. Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, my provider. Jehovah Nissi, Lord, you reign in victory. Jehovah Shalom, my Prince of Peace, and I worship you because of who you are. Ngin rwai lang, namar me long U Blei. Namar me long U Blei ngan ai ka burom. Namar me long U Blei. Namar me long U Blei ngan rwai ïa Namar me long U Blei, ngan ïaid wai jong me ngan ong, Trai ngan ai ïa me. Namar me long U Blei, Trai ngan man ïa me. Trai ngan man ïa me. Namar me long U Blei. Oh, Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, nongpyndam jong nga, nongpyndam jong nga. Jehovah Nissi, me synshar la jingjop. Jehovah Shalom, u sngim jingsuk. Bad ngan man ïa me namar me long. Ngin ong shisha, Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, nongpyndam jong nga. Jehovah Nissi, me synshar la jingjop. Jehovah Shalom, u sngim jingsuk. Bad ngan man ïa me namar me long U Blei. Bad ngan man ïa me, oh, bad ngan man ïa me namar me long U Blei. Trai ngan man ïa me namar me long. Wat tyngi lang, ïa ïeng lang ïa ka por. Oh God, you're so good. Oh God, you're so good. Oh God, you're so good. You're so good to me. Ngin rwai lang ïa ka jingbha jong U Trai. Oh God, rwai lang. Te ngin pynbna lang. Oh God, you're so good. Oh God, you're so good. Oh God, you're so good. God, you're so good. You're so good to me. Oh God, you're so good. Haleluya. Haleluya. Te ngin ïalang ngin ïaroh lang ïa U Trai. Ïalang ngin pynkhraw lang ïa U Trai ïa kane ka jingrwai. The Lord reigns. Te ngin pynsawa lang ïa ka kti ka jong ngi. Ngin thap jam ïa ka kti ka jong ngi, ngin ïalang ngin ïaroh lang ïa U Trai. The Lord reigns, the people shout. He reigns in righteousness. Let the heavens be glad, let the earth rejoice. Ngin ïa lang, the Lord reigns. The Lord reigns, the people clap their hands. Angels shout, the redeemed have come to dance. Celebrate, celebrate, He reigns. Ngin ïa lang, the Lord reigns. The Lord reigns, the Lord reigns, the Lord reigns. We will sing and shout, You reign, You reign, You reign, forever King of all. The Lord reigns, the Lord reigns, the Lord reigns. We will sing and shout, You reign, You reign, You reign, forever King of all. Ngin ïa lang ïa ka jingrwai. The Lord reigns. The Lord reigns, and we will shout. He reigns in righteousness. Let the heavens be glad, let the earth rejoice. The Lord reigns. The Lord reigns, and we will clap our hands. Angels shout, redeemed have come to dance. Celebrate, celebrate. Te ngin ïa lang ïa ka kti ka jong ngi, ngin ïa lang, the Lord reigns. The Lord reigns, the Lord reigns, the Lord reigns. We will sing and shout, You reign, You reign, You reign, forever King of all. The Lord reigns, the Lord reigns, the Lord reigns. We will sing and shout, You reign, You reign, You reign, forever King of all. The Lord reigns and the people shout. The Lord reigns and the people shout. He reigns in righteousness. Let the heavens be glad, let the earth rejoice. Te ngin ïa lang ka jingdon ka jong U Trai, ngin ïa lang. The Lord reigns and people clap their hands. Angels shout, redeemed have come to dance. Celebrate, celebrate, He reigns. Te ngin ïa lang, the Lord reigns. The Lord reigns, the Lord reigns, the Lord reigns. We will sing and shout, You reign, You reign, You reign, forever King. The Lord reigns, the Lord reigns, the Lord reigns, the Lord reigns. We will sing and shout, You reign, You reign, You reign, forever King of all. Te ngin ïa lang. Let all the people say, let all the people sing out your awesome power on the earth. Let darkness tremble at your name. Te ngin ïa lang, so we jump, why do the nations, why do the nations rage when the King is on his throne? Now and forever you will reign. Let all the people say, let all the people sing out your awesome power on the earth. Let darkness tremble at your name. Why do the nations rage when the King is on his throne? Now and forever you will reign. Now and forever. Now and forever you will reign. Oh, the Lord reigns. The Lord reigns. The Lord reigns. The Lord reigns. We will sing and shout, You reign. You reign. You reign forever, King. The Lord reigns. The Lord reigns. The Lord reigns. The Lord reigns. heaven. The Lord reigns, the Lord reigns, the Lord reigns, the Lord reigns. We will sing and shout, you reign, you reign, you reign, forever King of all. Forever King of all. Forever King of all. Say, say, forever King of all. Forever King of all. Thikna lang ka jingkhang jingpynjah jong U Trai. Oh, pynsynshar U Trai. Pynsynshar ïa ka jingim. Ka kyrteng jong me U Trai kan synshar. Haleluia. Haleluia. Oh, jingkmen jong U Trai long ka bor, jingkmen jong U Trai ka pynthymmai. Wat tyngen wat. Trai long ka bor ïa nga. Ong lagi, thikna kine ki jingwai, jingkmen jong U Trai long ka bor, jingkmen jong U Trai ka pynthymmai. Jingkmen jong U Trai long ka bor ïa nga. Ong lagi wai, ong lagi. Ha jingdon jong me. Tyngen wai lang. Lada jingkmen ban ïaroh kyrteng jong me. Oh, nga kwah ban ïohi ïa u. Tyngen thap jan ki jingdohnud jong nga. Dohnud jong nga. Nga kyrmen tang. Oh, ïano ngan sheptieng? Ïano ngan sheptieng? Haba me don bad ki, haba me don bad ki. Ai ïa ka bor ban leh. Ong wat lang, jingkmen jong U Trai. Jingkmen jong U Trai long ka bor. Jingkmen jong U Trai ka pynthymmai. Jingkmen jong U Trai long ka bor ïa nga. Jingkmen jong U Trai. Jingkmen jong U Trai long ka bor. Jingkmen jong U Trai ka pynthymmai. Jingkmen jong U Trai long ka bor ïa nga. Kin wai lang, ong nga jied. Ong nga jied ban leh kmen ha jingdon jong me. Oh, ngan ïa ïaroh. Ngan ïa ïaroh. Oh, tyngen ïaroh shisha ïa U Trai. Oh, ïa nong lang. Oh, don bor. Don bor. Ban ïeng ha khmat jong me. Ngan ïa ïaroh. Ngan ïa ïaroh. Ban ai nguh kyrteng. Ong pyrta ja. Oh, ïano ngan sheptieng? Ïano ngan sheptieng? Haba me don bad ngi, me ai ïa ngi. Me ai ïa ngi ka bor ban leh kmen. Jingkmen jong U Trai. Jingkmen jong U Trai long ka bor. Jingkmen jong U Trai ka pynthymmai. Jingkmen jong U Trai long ka bor ïa nga. Jingkmen jong U Trai. Jingkmen jong U Trai long ka bor. Jingkmen jong U Trai ka pynthymmai. Jingkmen jong U Trai long ka bor ïa. Ong wai bad basa. Ong nga ïeit ban don. Ong nga ïeit ban don ha jingdon jong me. Tyngen wai lang. Lada jingkmen ban ïaroh kyrteng jong me. Oh, nga kwah. Nga kwah ban ïohi ïa u burom jong me. Oh, dohnud jong nga. Dohnud jong nga. Nga kyrmen tang ha me. Ong wai lang, ïano ngan sheptieng? Ïano ngan sheptieng? Haba me don bad ngi. Haba me don bad ngi. Me ai ïa ngi. Me ai Trai, long ka bor ïa nga. Jingmut jong U Trai, jong U Trai, long ka bor. Jingmut jong U Trai, jingmut jong U Trai, long ka bor ïa nga. Sa sa sing it wa. Jingmut jong U Trai, long ka bor. Jingmut jong U Trai, jingmut jong U Trai, long ka bor ïa nga. Ba jingmut na la jingthap jingmut jong U Trai. Dei ka jingkmen jong me Trai nga mut wa. Dei ka jingkmen jong me Trai nga mut wa. Jingkmen jong me Trai nga mut wa. Oh, we worship you, Lord. We give you praise. Oh. Trai, sha me long ka jingïaroh. Sha mut sha me Trai ka burom Trai ni ka jingim. Ngi wan ha khmat jong me ban mane ïa me Trai. Ngi wan ban dep, ngi wan ban pynrit lut ha khmat jong me Trai Jisu, namar me long U Blei ba khraw. Holy, holy. Oh, we worship you, Lord. Oh, for you are glorious and you're worthy to be praised. You're the Lamb upon the throne. And unto you we lift our voice in praise. You're the Lamb upon the throne. Te ngin ong lang. Glory, glory. Glory, glory, glory to the Lamb. Glory, glory, glory. Ngin mane lang ïa U Trai na ka jingrwai. Te ngin pynkhraw lang ïa U Trai. Oh, glory to the Lamb, for you are glorious, for you are glorious and worthy to be praised. You're the Lamb upon the throne. Oh, and unto you, and unto you we lift our voice in praise. You're the Lamb sha khet. Oh, bad tang sha me, bad tang sha me ngi kyntiew jingïaroh. Te ngin ïalang ha kane ka por, ngin ïalang, ngin ïalang, ngin ïalang. Jesus. Te ngin ïalang, ngin mane shisha ïa U Trai da ka dohnud jong ngi baroh. Ai ka jingmut jong ngi baroh kan long sha U Trai ha kane ka janmiet. Ai ka dohnud jong ngi kan long tang sha U Trai. Oh. Jesus. Oh, ngi pynkhraw ïa ka kyrteng jong me, U Trai. Ba ngi mane ïa U Trai, te ngin da pyrkhat shisha haduh katno U Blei jong ngi ba ngi shakri u long U Blei uba khraw. Te ngin ym shu rwai tang na ka shyntur jong ngi, hynrei ngin leit ngin rwai na ka dohnud jong ngi baroh, jong U Trai. Jesus. Ai me long U Blei uba khraw, U Trai. Long u Syiem ki syiem. Jesus. Oh. Jesus. All heavens declare, the glory of the risen Lord. Oh, who can compare with the beauty of my Lord? Forever you will be. Forever you will be. The Lamb upon the throne. The Lamb upon the throne. Oh, and I gladly bow my knees, and I gladly bow my knees to worship you alone, to worship you alone. Oh, bneng ki pynbna, bneng ki pynbna. Oh, te ngin pynbna lang ka jingkhraw jong U Trai. Burom U Trai ba la mihpat. Oh, ym lah jop. Oh, ym lah jop. Oh, burom U Trai. Burom U Trai jingïaid. Ngin rwai lang. Shabam jukut me long. Oh, shabam jukut me long. Oh, u Khun langbrot U Blei. Oh, ngan dem la ki khohsiew, ngan dem la ki khohsiew. Mane ïa me A Blei, mane ïa me A Blei. Oh, ngan ïai pynbna, oh, ngan ïai pynbna ïa burom jong u Khun langbrot, ïa burom jong u Khun langbrot. Oh, u la shaniah, u la shaniah. Pynïasuk ïa ngi ba kmen, pynïasuk ïa ngi ba kmen. Oh, shabam jukut me long. Kyrkhu Trai. Oh, ngi long sngim. Ngi long Trai, Trai. Oh, ki khohsiew baroh kin hap ban dep, Trai, ha ka kyrteng jong me. Oh, te ngin ïa lang, ngin ïa lang ïa U Trai. Ïa ka shu ka jam. Jesus. You are holy, Lord. Trai, me long ba dei hok ban ïoh ïa ka jingïaroh, Trai. Ban ai sha me, Trai, ka jingkñia jong ka jingainguh jong ngi, Trai, ha khmat jong me. Ngi ngeit me pdiang, Trai, ngi ngeit me shahshkor ïa ngi. Jesus. Take this offering that I bring, humbly I fall on my knees to proclaim you're everything. My life's nothing without you. Take my hand and lead me through. You are my sustaining love. Ngin ong biang, take this offering. Take this offering that I bring. Humbly I fall on my knees to proclaim you're everything. My life's nothing without you. My life's nothing without you. Take my hand and lead me through. You are my sustaining love. Ngin wan lang, I live to worship you. Live to worship you. Oh, I live to worship you. Oh, I live to worship you. Oh, here Ai beit ka jingmane jong ngi ha kane ka por kan kiew sha U Trai. Te ngin da mane shisha ïa U Trai da ka dohnud jong ngi baroh. Sngap jingsawa ba wan na sha bneng. Jingsawa kum kshaid ba bun ba dei jingsawa bad jingmane na ka khet. Da jingangnud, da jingangnud ki ïa mane, ki briew na ki jaitbynriew. Pynjam la sur pynbna jingkhraw jong u. Ki rwai bakhuid, bakhuid, bakhuid dei U Trai. Ngin rwai lang bakhuid, bakhuid. Oh, bakhuid, bakhuid, bakhuid dei U Trai. Oh, riewkhuid bad angel, riewkhuid bad angel ki dem sngi. La 400 ngi mane ïa me. Bakhuid, bakhuid, bakhuid dei U Trai. Sngap jingsawa, sngap jingsawa ba wan na sha bneng. Jingsawa kum kshaid ba bun ba dei jingsawa bad jingmane na ka khet. Da jingangnud ki ïa mane. Oh, da jingangnud ki ïa mane, ki briew na ki jaitbynriew. Pynjam la sur pynbna jingkhraw jong u. Oh, ki rwai bakhuid, bakhuid, bakhuid dei U Trai. Oh, bakhuid, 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 bakhuid dei U Trai. Oh, riewkhuid bad angel, riewkhuid bad angel ki dem sngi. La 400 ngi mane ïa me. Bakhuid, bakhuid, bakhuid dei U Trai. Ngin ong lang bakhuid, bakhuid. Bakhuid, bakhuid, bakhuid dei U Trai. Oh, bakhuid, bakhuid. Bakhuid, bakhuid, bakhuid dei U Trai. Oh, riewkhuid bad angel ki dem sngi. La 400 ngi mane ïa me. Bakhuid, bakhuid, bakhuid dei U Trai. Holy, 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 holy are you, Lord. Oh, holy, holy, holy are you, Lord. The elders and angels, the elders and angels bow. The redeemed, we worship you now. Holy, holy, holy are you, Lord. Bakhuid, bakhuid, oh, bakhuid, bakhuid, bakhuid dei U Trai. Oh, bakhuid, bakhuid, bakhuid dei U Trai. Oh, riewkhuid bad angel ki dem sngi. La 400 ngi mane ïa me. Bakhuid, bakhuid, bakhuid dei U Trai. Tang shipor ha kane ka janmiet, te ngin ïa mane lang ïa U Trai. Te ngin ïa ka jingkhuid jong U Trai ba ngin mane ïa u ha kane ka por. Jesus. Trai, ba ngi wan ba ngin mane ïa me, Trai. Ngi ïohi shisha, Trai, haduh katno me khraw. Ngi ïohi haduh katno, Trai, me long uba khuid. Trai, ngi wan ban pynrit na ka khmat jong me, Trai Jisu. Te ngin bret noh shipor ïa kano kano ka jingpynbeit kaba don ha ka jingim jong ngi ha ka janmiet. Kano kano kaba pynkulmar ïa ka jingmut, te ngin leit lang, ngin bret noh ha khmat jong U Trai. Shipor ngin pynleit jingmut, ngin mane ïa U Trai. Oh, Jesus. Ai ba ngi wan ba ngin mane ïa me, Trai, ngi kwah, Trai. Ngi ngeit, Trai, me kwah ïa ngi, Trai Jisu, ba ka jingmut jong ngi baroh kan long tang sha me. Oh, Jesus. You alone are holy. You alone are worthy. You deserve the glory. Jesus, you alone. Ngin ong biang, you alone are holy. Oh, you alone are holy. Oh, you alone. Ïa U Blei u don ha kane ka janmiet. Ka jingdonkam jong u ka don ha kane ka janmiet. Te ngin leit lang, ngin mane lang ïa U Trai. You deserve the glory. Jesus, you alone. Jesus, you alone. Oh, tang ma me uba khuid. Te ngin sngewbha ïa ki jong ngi, ngin ong lang. Tang ma me uba khuid. Oh, tang ma me uba dei. Tang ma me uba dei. Oh, men ïoh lut ka burom. Men ïoh lut ka burom. Jisu, tang ma me. Shisien ngin wan. Oh, tang ma me uba khuid. Tang ma me uba khuid. Tang ma me uba dei. Men ïoh lut ka burom. Men ïoh lut ka burom. Jisu, tang ma me. Jisu, tang ma me. Oh, ngi ai sha me ka burom. Ngi mane ïa me. Oh, ngi ai sha me ka burom. Oh, ngi ai sha me ka burom. Oh, ngi mane, ngi mane ïa me. Te ngin leit lang ha kane ka por, ngin shu ainguh lang ïa ka jingdonkam jong U Trai. Jesus, Trai, ngi wan ban ai sha me ka burom. Sngewnguh, Trai, ngi sngew burom ïa ka jingdonkam jong me, Trai, sa shisien ha kane ka janmiet. Ïalam ïa ngi, Trai, da ka jingdon jong me. Ki Hikai ïa ngi, A Trai Jisu, da ka jingdon ryngkat jong me. Pynlong ïa ngi, A Trai Jisu, ba ngin nang ba ngin mane ïa me, A Trai. Ai ba ngin ym ïohi ïa kaei kaei, A Trai, kaba pynwit ïa ngi, hynrei ngin ïohi ïa ka jingkhraw, ïa ka burom ka jong me, A Trai Jisu, ha kane ka janmiet. Trai, sha me long ka burom. Trai, ngi sngewnguh, ngi sngew burom ïa ka jingdon ryngkat jong me. Ngi ngeit, A Trai, ka jingdon ryngkat jong me kan ïalam, kan hikai shisha ïa ngi, A Trai, ha kane ka janmiet. Kyrteng jong U Jisu. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi. Phi lah ban shong. Te ngin ai ka jingthap kti kaba jam namar ka worship team. Khublei ïa phi ka worship team, khublei lam ïa ngi sha ka jingdon ryngkat ka jong U Trai. Nga sngew shisha katba ngi nang mane ïa U Trai ka don ka jingkmen ka jong U Trai. Amen. Nga ngeit phi mad ïa ka jingkmen ka jong U Trai. Nga ngeit phi mad ïa ka jinglaitluid. Nga ngeit phi mad ïa ka jingpynkhiah kane ka janmiet. Amen. Te kane ka janmiet ngi la poi sha kawei ka bynta ba kata ka long ba ngin lum ïa ki jingai ki jong ngi. Bad nga kyrpad ïa i Kong IT in wan shakhmat ban duwai ïa ki jingainguh bad ban duwai ruh namar ka ktien ka jong U Trai kaba ngin sa ïohsngew ha kane ka por. Te nga kyrpad ïa phi ngin ïa ïeng lang ha kane ka por, ngin duwai namar ki jingai bad ngin duwai ruh namar ka ktien jong U Blei. Hallelujah, Lord. Trai Jisu, ïa jong ngi ko Trai, ngi wan ha khmat jong me ko Trai ban ainguh ïa me ko Trai, khamtam ha kane ka por, kane ka janmiet. Ngi ïohsngew ïa me ko Trai ba me don ryngkat bad ngi ko Trai ha kane ka janmiet. Ngim lah khlem da ai sha me ka burom baroh, Trai Jisu, ïa jong ngi ko Trai. Me long U Blei babha shisha ko Trai. Me long U Blei uba khuid shisha ko Trai. Ngim lah khlem da sngewnguh ïa me ko Trai. Namar ka jingbha ka jong me ïa ka jingim ka jong ngi ki khun ki jong me ko Trai. Ngi ainguh ïa me ko Trai. Me dei hok tang ma me uban ïoh lut ïa ka burom. Me dei tang ma me uban ïoh lut ïa ka jingpyndon burom baroh na ki khun ki jong me. Kiba ngi shakri ba ngi pyndon burom ïa me ko Trai. Ngi ainguh ïa me ko Trai kane ka por. Ïa kaba U Mynsiem jong U Blei u don ryngkat bad ngi ha kane ka jaka ko Trai. Ngi ainguh ïa me ko Trai na ka bynta ka jingshakri ka jong ngi haba ngi mane ba ngi ïaroh ïa me ko Trai. Me dei hok tang ma me ko Trai uban ïoh lut ïa ka burom baroh ko Trai. Trai kane ka janmiet nga wan ban duwai ko Trai. Shuwa ba ki khun ki jong me ko Trai kin lum ïa kine ki jingai ko Trai. Nga da duwai ïa ka jingdon ryngkat ka jong me bad ki khun ki jong me baroh ki ban sa noh sha kane ka pla jingainguh ko Trai. Nga duwai ïa ka jingkyrkhu ka jong me ko Trai. Ïa kaba me la kyrkhu kyrhai ïa ka jingim ka jong ki ha kaba man la ka sngi ha ka jingim ka jong ki. Ha kiei kiei baroh ba ki leh ko Trai. Ïa kaba me la pynroi me la pynman bha ko Pa ïa jingim Trai. Ha ka jingim ka jong ki ko Trai. Ai ko Trai haba ki noh sha kane ka pla jingainguh ko Trai. Ki noh da ka jingkmen shisha ko Pa ïa Trai. Ym ko Pa ïa jingim ko Trai da kaba pynbor. Hynrei da ka jingkmen kaba kynja Blei ka jong me kaba me la buh ha ka dohnud ka jong ki ko Trai. Trai nga wan ïa ka ban ai sha me ka burom baroh ko Trai. Ai ko Trai ba kine ki jingai baroh ki ban leit ko Trai ïa jingim Trai. Kin long na ka bynta ban pyndon burom ïa ka kyrteng kaba khuid ïa ka jong me ko Trai. Kan long ko Trai na ka bynta ban leit sha kylleng ka jaka ban ïalap ïa ka gospel ka jong me. Trai Jisu ïa Trai ba ngin jop ïa shibun ki mynsiem kiba kordor. Na ka bynta ka burom ka jong me ba kin wan ïa ka ban aiti ïa lade sha me ko Trai. Lyngba kine ki jingai kiba ngi ai sha ka kam ka jong me ko Trai. Trai nga da duwai ruh ko Trai kane ka khyllipmat ko Trai. Ha kane ka khyllipmat kaba mynta kane ka por kaba kordor ïa ngi ko Trai. Ïa kaba ngin sa ïohsngew ïa ka ktien kaba im ka jong me na kane ka jaka ko Trai. Me men don ryngkat bad u jong u shakri u jong me ko Trai. Uban ïeng na kane ka jaka ko Trai. Da ka jingpynsleh ka jong me ko Trai. Ka ktien kaba me men phah ha kane ka jaka ko Trai. Kan long ka jingpynkhiah ïa ki khun ki jong me kiba don na kane ka jaka ko Trai. Kan da pyllait ïa kiwei pa uwei ko Pa ïa jingim Trai. Ki wan ryngkat bad ka jingeh ko Trai. Men pynkhiah da ka ktien Blei ka jong me ko Trai. Namar ka ktien ka jong me ka long ka jingim bad ka long ka bor ko Pa ïa jingim ko Trai. Ka ban pynkhiah ïa ka mynsiem bad ka jingim ka jong ngi ko Trai. Trai nga wan ïa ka ban ainguh ïa me ko Trai kane ka por. Shim ïa kane ka por baroh kaba dang sah nga aiti ki kti kiba khuid ïa ki jong me. Ha ka kyrteng kaba thiang bad kaba kordor tam ka jong Trai U Blei Nongpynim Nongsiewspah u jong ngi. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Nongpynim jong ngi. Amen bad amen. Nga kyrpad ïa phi phin ïa shong. Take this offering that I bring. Humbly I fall on my knees to proclaim you everything. My life's nothing without you. Take my hand and lead me through. You are my sustaining love. Live to worshiping you. Bowing down in spirit and truth. With lifted hands, worshiping you. Here I am, here I am, worshiping you. With all I am, worshiping you. With all I, spirit and truth. With lifted hands, worshiping you. Oh, nga hangne, nga hangne, nga mane ïa me. Nga hangne, nga mane ïa me. Nga mane da ha mynsiem bad shisha. Ki kti nga rah ban mane ïa me. Te kane ka por ngi la poi sha ka bynta ba ngin ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad to ngin ai ka jingthap kti kum ka dak jong ka jingburom ïa u shakri jong U Trai bad ïa ka ktien ka jong U Trai kaba un sa phah hapdeng jong ngi ha kane ka janmiet. Ïa kajuh ka por nga kyrpad ïa i Bah Iban in sa ïalam ïa kane ka prayer request kaba don hangne. Haleluia. Haleluia. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. To ngin ai biang sa shisien pat ka jingthap kti kaba jam ïa ka presence ka jong U Blei kaba don ha kane ka por. Nga shait mlien ban leh kumta, don ruh kiba ong la kylla niam imat i Bah Ivan shuwa ban kren. Hynrei tang kawei, nga da sngewkmen shisha ban phah thap kti bad ban thap kti, ban shad ban rwai ha ka jingdon ryngkat jong U Trai. Namar dei tang ïa kata hi ruh ba U Blei u thaw ïa ngi. Haleluia. Ngi dei ban mane ïa U Trai, u thaw ïa ngi na ka bynta jong u. Haleluia. To shuwa ba ngan poi sha ka ktien ka jong U Blei, ngan duwai shuwa ïa kane ka prayer request. Nga kwah ngin ïa duwai lang da kajuh ka jingmut, da kajuh ka dohnud bad da kajuh ka jingngeit. Ngin duwai na bynta i Bah Sylvester Nongrum, i don ïa ka jingpang liver. I Bah Sylvester. To ngin ïa duwai. Ma U Jisu Khrist, u Nongpynim jong ngi, u la bah lut ïa ka jingpang bad ïa ka jingkhrew baroh. Ngin duwai da ka jingngeit ba i Bah Sylvester bad baroh ki khun jong U Blei kiba don hangne bad kylleng kin ïoh ïa ka jingpynkhiah ha ka jingim ka jong ki. To ngin leit ha khmat jong U Blei, ngin duwai. Haleluia, Trai, nga wan ha khmat jong me ko Pa. Trai, ban ainguh pat ïa me sa shisien ko Trai. Namar me pynlah da ka jingaiei ka jong me ko Trai. Trai Jisu, nga da duwai ko Pa ha kane ka khyllipmat. Ngi don ïa ka ban ïasaid ko Pa. Ngi don ïa ka ban duwai kum u paidlang ko Trai, kum ki khun jong me. Na bynta i Bah Sylvester Nongrum ko Trai, iba don ïa ka jingpang liver. Trai, nga da duwai ko Pa ha kane ka khyllipmat ba ïa ka jingpang baroh me la bah lut ko Trai Jisu Khrist halor ka diengphna. Ïa ka jingkhrew baroh la bom, la shoh, la sympat ïa ka met ka jong me ko Trai. Dei ba me kwah ban ai ïa ka jingkoit jingkhiah ïa ki khun jong me. Trai, nga da duwai ko Pa, me la thied ïa ka jingkoit jingkhiah da ka jingjngem snam ka jong me ko Trai Jisu. Bad nga kren ïa ka jingkoit jingkhiah ha ka met jong i Bah Sylvester. Nga kren ïa ka jingkoit jingkhiah ha ki khun ki jong me kiba don ha kane ka jaka bad kylleng. Trai, nga da duwai ko Pa kiba don ha hospital, kiba peit lyngba kane ka channel ko Trai, lyngba ka online stream ko Trai, kiba don hapdeng jong ka jingpang ha ïing ha sem, kiba don hapdeng ka jingïaleh. Trai, nga da duwai ha kane ka khyllipmat. Trai, ai ka snam jong me kan sait khuid ïa ki baroh. Kan pynkhuid ko Pa na ka jingpang baroh bad kin mad pat ïa ka jingpynkhiah. Bad nga da duwai ka kambah jong me kan jia na ka bynta ka burom ka jong me ko Pa. Trai, shuwa ba ngan sam ïa ka ktien ka jong me sa shisien pat, nga shu pynrit ïa lade ha kane ka khyllipmat ha ka jingkhraw ka jong me ko Pa. Trai, me la ong ba men pynroi ïa la ka jong ka ktien. Trai, nga shu ïeng ko Pa ban pynkohnguh ïa lade. Nga long tang kum ka kynja speaker, kren ma me, pynroi ma me ïa la ka jong ka ktien. Trai, nga da duwai baroh kiba shah shkor ïa ka ktien jong me ha kane ka janmiet. Da ka jingpynshlur Mynsiem Bakhuid, men don ryngkat bad nga bad ngi lang baroh. Ngin ïoh ïa ka ktien ka jong me kaban pynkhiah ko Trai, kaban khlem pat ïa ki ko Pa, na ka jaka kaba ngi ki ngam ko Trai. Trai, nga da duwai ai ka ktien jong me kan roi ha kane ka janmiet. Bad Trai, nga da duwai baroh ki khohsiew kin dem khrup, baroh u thylliej un phla, ba me long U Trai jong ki trai bad U Syiem jong ki syiem ko Trai Jisu. Ka burom sha me nga ai, kyrteng Jisu Khrist nga duwai. Amen bad amen. Nga ainguh ïa U Blei ba sa shisien pat u pynlah ïa nga ba ngan sam ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka janmiet. Bad nga ngeit ka dei ka jingai ei ka jong U Trai. Amen. Ha kane ka taïew ka don ka jingïaleh, ngan ym kren ïa kata, nga shu ïathuh. Hynrei nga ïeng beit da ka jingai ei ka jong U Trai. Ma nga tip, ha kaba don kaei kaei kaba khraw kaba U Blei u plan, ka don beit ka jingïaleh. Hynrei ba phi ïeng da ka jingngeit, da ka jingai ei jong U Trai, phin ïohi ïa ka jingjop. Haleluia. Te na kata ka daw nga ïeng hangne da ka jingkmen ban sam biang ïa phi, ïa baroh kiba peit lyngba ka YouTube channel, kiba don kylleng ki jaka. Nga kmen ban ai biang ïa ka ktien ka jong U Blei hapdeng jong phi baroh kiba don wat ha kane ka hall ruh. Te nga kwah phin plie ïa ka Bible jong phi sha ka Old Testament, sha ka Testament kaba rim, ka kitab kaba ar jong ki Syiem, ka lynnong kaba 4. Ngan kren biang ïa kane kaba nga dang shu dep kren ha kitei ki bnai kiba la leit. Hooid, kan ym dei shuh kajuh ka message, hynrei ka dei na kajuh ka chapter lane na kajuh ka lynnong. Kaba ar ki Syiem, ka lynnong kaba 4. Lada phi dang kynmaw, mynta ha kane ki bnai kiba la leit nga kren na kane kajuh ka lynnong shaphang u Elisha bad ka nong Shunem. Amen. Lada phi dang kynmaw, to ngin ong lang amen. To, mynta ngan ym kren shuh ïa kata, ngan kren ïa kane ka story kaba don hashwa jong kata. Bad kan dei naduh ka dkhot kaba nyngkong, nga ai kyrteng kumne ïa kane ka jinghikai, ïa kane lane kane ka message, ïa kane ka janmiet. U Blei uba kwah ban leh kam bah ryngkat bad ngi. Haleluia. U Blei uba kwah ban leh kam bah ryngkat bad ngi. Kata ka dei ka khubor. Bad ka nongrim jong kata ka khubor ka dei na kane ka bynta jong ka ktien jong U Blei. Ngan pule, shisien pule, ngan sa kren ïa ka ktien jong U Blei. Ka Bible ka ong kumne: Ka umphniang jong ka riew kynthei. Te kawei ka kynthei na ki tnga jong ki khun ki nongïathuhlypa ka la pyrta ha u Elisha, ka da ong, u shakri jong me, u tnga jong nga, u la ïap. Bad me tip ba u dei u shakri jong me u da sheptieng ïa U Trai. Bad u nongshah ram u la wan ban ring mraw ha u ïa ki khun shynrang jong nga baroh arngut. U Elisha te u la ong ha ka, ngan leh aïu na ka bynta jong pha? To ïathuh ha nga, pha don aïu ha ïing? Kata ka la ong, ka shakri jong me kam don ei ei ha ïing, hynrei tang ka umphniang shi khiew. Te u la ong, khie leit pan khiew kylliang na ki paramarjan jong pha baroh, ki khiew kiba thylli keiñ. Pan ym khyndiat, kaba mut pan shibun, bad phan rung shapoh. Te ynda pha la khang ïa ka jingkhang hadien jong pha bad ki khun jong pha, phylliew ha kita ki khiew baroh. Bad ïa uta uba la dap phan buh kyrpang. Bad kumta ka la leit noh na u bad ka la khang hadien jong ka bad ki khun jong ka. Ki la wallam ïa ki khiew ha ka bad ka la phylliew. Te ynda la dap kita ki khiew, ka la ong ha la u khun, to wallam khiew shuh. Bad u la ïathuh ha ka, ym don khiew shuh. Bad ka umphniang ka la sangeh noh. Ynda kumta ka la wan ïathuh ha u briew jong U Blei, kaba mut u Elisha. U te u la ong ha ka, khie leit die ïa kata ka umphniang bad to siew ïa la ka ram. Bad ïa kaba sah tam to bam, ma pha bad ki khun jong pha. Haleluia. Amen. Kane ka dei ka story kaba baroh ngi ïa tip. Nga la pule kane naduh jingïaseng khynnah haduh ki jingïaseng kiba pher bapher, nga la ïohsngew ïa kane. Nga wat ha ïing ha kaba nga duwai shimet lane nga pyrshang ban meditate ïa ka Bible. Kane ka dei ka story kaba nga ju pule na ka por sha ka por. Bad lehse ruh don hapdeng jong phi phin ong, ïa kane nga la ïohsngew bun sien. Hynrei ngan ong ïa phi, wat ong kumta, namar ka ktien jong U Blei ka long thymmai. Haleluia. Lada phi don ïa ka dohnud kaba sliang shisha, U Blei u don ban ai ïa kaba thymmai ha kane ka janmiet. Amen. To, nga ong ïa phi ïa kane ka kyrteng jong kane ka jinghikai lane ka message, U Blei uba kwah ban leh kam ba ryngkat bad nga bad phi. Hallelujah. U Blei jong ngi u dei uba leh kam ba. Amen. Haba ong kam ba kaba mut ngi ki briew ngim lah, ngim don bor, ngim don lad, dei U Blei uba leh. Hallelujah. Kam ba ka mut kumta. U Blei jong ngi u dei uba lah ban leh kam ba. Ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist. U lah ban leh kam ba. Wat kane ka story kaba nga pule mynta ruh, u leh kam ba ïa kane ka longïing jong kane ka riew kynthei. Hynrei don ka por ngi shu ap sah ïa U Blei ban leh kam ba. Lada don na pdeng jong phi kiba ap kam ba ha kano re kano ka liang jong ka jingim. Lada don na pdeng jong phi kiba pang lane kiba ïaleh ha kano re kano ka rukom, phi don ka jingshah teh lane kano re kano kaba phi ïaid lynti, ngan ym jer nangne. Namar phi sngewthuh, U Mynsiem jong U Blei u pynkynduh. U Blei jong ngi u dei uba kwah ban leh kam ba, bad na pdeng jong phi ruh lehse phi kwah ïa kata. Hynrei phi khlem mad. Bad phi la ap sah, bad phi la duwai sah, bad nangta phi la ap khmih lynti sah, bad phi la angnud sah, tang ba ka khlem pat jia ka kam ba. Ngan ïathuh ïa phi, ïoh dei ba phi shu ap sah ba U Blei un leh. Hynrei ngan pyni kane ka story. U Blei u kwah ban leh kam ba, hooid u kwah. Tang ba ka don ka por kaba um leh U Blei na jrong. U da ap ïa nga bad ïa phi ba ngin ïatrei lem bad U Blei. Hallelujah. Phin da pule shithi sha ki nong Korinth ka ong kumta. Ngi long kiba ïatrei lem bad U Blei. Hallelujah. U kwah ban ïatrei lem bad nga bad phi. Shah shkor bha ïa ka lynti jong U Blei. Ngan pynkynmaw ïa phi na ka kitab Salm. Kaba 102, 103 sa pule. Ka dei ka story kaba ki kren shaphang u Moses bad ki khun Israel na ka kitab ki Salm. Shuwa ba ngan poi sha kane ka message, nga kynmaw ïa kawei ka dkhot Bible kaba ong kumne, kaba ong, U Blei u la pynpaw ïa ka lynti jong u ha u Moses, katba u la pynpaw ïa ka jingleh lane ka kam ba jong u ha ki khun Israel. Shah shkor bha. U Blei u pynpaw ïa ka lynti jong ki kam ba ha u Moses. Ïa ki khun Israel ki khlem lap ïa ka lynti, ki khlem shemphang ïa ka lynti, hynrei ki shem kam ba. Nga kwah phin nang ban pynïapher ïa kane. Phin da peit bha shaphang ki khun Israel. Wat lada U Blei u la pyllait na ri Egypt ban poi sha ri Kanaan. Hynrei kin da ha ka lynti kaba ki ïaid sha kata ka kam ba, ki don beit ka jingkwah ban leit phai pat shatei sha Egypt. Katba u Moses pat u khlem kwah kumta. Phi tip balei? Namar ki khun Israel ki lap miet beit tang ïa ka kam ba. Ba lada ym shem kam ba, kwah leit biang sha Egypt. Katba ka Bible pat ka ong, U Blei u pyntip ha u Moses, ym dei tang ïa ki kam ba, u pyntip ruh ïa ka lynti sha ki kam ba. Hallelujah. Ka dei kane ka story. U Blei u kwah ban ai kam ba ïa phi. Tang ba um kwah ba phin sahkut ha ka jinglong jong ki khun Israel. Namar lada phi ïoh kam ba, tang shipor phin sa kwah biang ïa ka Egypt. U Blei u kwah ban pynpaw ïa ka lynti sha ki kam ba. Hallelujah. Khnang da phi poi shatei, phin da lah ïoh ban bat ïa kata kaba phi pan na U Blei. Ka la urlong phi lah ïoh. Phin ym phai dien da lei lei ruh. Hynrei phin don ïa ka dohnud kaba shitrhem ban ïai shakri U Trai. Hallelujah. To, ngan pyni phi naduh ba sdang jong kane ka story. Hangne ka Bible ka ong ka don kane ka kynthei kaba dei ka tnga lane ka lok lane ka kurim jong uwei na ki prophet, uwei na ki nongïathuhlypa. Ha ka por jong kane ka story, u Elisha u dei u prophet uba khraw palat. U prophet uba don ïa ka double anointing. Hallelujah. U don ïa ka jingpynsleh kaba long arshah, kaba long halor. Bad kane ka story ka ïathuh kumne. Une u tnga jong kane ka briew uba dei u nongïathuhlypa lane uwei na ki student jong ki prophet. Namar ka don ka school of prophets ha kato ka por. U Elisha u dei u kynja principal jong kato ka institution. U dei u nongïalam. Bad ha kawei ka sngi ka wan ïathuh kane ka kynthei ïa u Elisha. Ka ong, Elisha, u tnga jong nga uba dei uwei na kito ki khun kiba me hikai ban ïathuhlypa, uwei na ki prophet, u tnga jong nga u shitom bad u ïap. Bad da ka la ïathuh kumta, u Elisha nga ngeit u sngap beit kumne. Namar nga la pule bun ïa kane, Nga ïohi ruh teng teng ïa kato ka dur jong kato ka story haba nga pule. Bad u Elisha nga ïohi u ïeng beit kumne, u sngap beit kumne. Bad kane ka kynthei nga sngewtynnat. Bad nga lyngngoh ruh tangba nga sngewtynnat. Ka khlem shu ong ba, Elisha, nga ïakynduh jingeh mynta namar u tnga jong nga u la ïap. Bad nga kwah men leh kambah, ka khlem shu ong kumta. Phi tip ka ong kumno? Ka ong, une u lok jong nga, u dei u shakri jong me, ka da pynkynmaw ïa kata. Ka ong, u dei u shakri jong me, bad u da sheptieng ruh ïa U Trai. Balei nga kren ïa kata? Namar ka dei ka kynthei, ka pynkynmaw, une u dei u prophet, um dei uba malu mala, u dei uba da shakri ïa me, bad u dei uba da sheptieng ïa U Trai. Namar ba bun bah na pdeng ki Khristan, bad na pdeng ki prophet, bad na pdeng ki nongïalam, ki don kiba shu long prophet tangba ki khlem sheptieng ïa U Trai. Don na pdeng ki Khristan ki dei tangba ki khlem sheptieng ïa U Trai. Kane hangne ka da ong, oh, peit shane Elisha, ïoh me klet? Em, mem dei ban klet. Une u tnga jong nga u da sheptieng ïa U Trai. Kawei ka jingïohi jong nga na kane ka story. Kane ka kynthei ka khlem da leit than ban pan kambah, ka shu leit ïathuh. Phin da pule bha, ka shu leit ïathuh ïa ka jingjia, ïa ka jingim jong ka. Ba ka ong, Elisha, nga ïakynduh jingeh mynta namar ba u tnga jong nga u la ïap, u la khlad. Phi tip balei nga kwah ban kren ïa kane? Dei kane ka daw. Don ki briew kiba kren ïa nga kine ki taïew, katto katne ngut nga ngeit kam dei ka jingjia ryngkat. Namar ki ïakynduh jingeh palat, ka wan ka jingsngewsih kaba kynsan na ka jingim jong ki. Bad la la ka jong ka story, la la ka jong ka jingjia. Bad nga pyrshang ban ïakren bad ki. Namar ba ki ïakynduh palat ïa kum kane ka jait jingïakynduh. Ki ïakynduh ïa kane, ki ong ngam sngewthuh sngewthaw shuh Bah Ivan. Ngam sngewlah shuh ban shakri. Bad ngam sngewkwah shuh ruh ban ngeit ïa U Trai namar kumno u lah ban mon ba kan jia kumne ka ïing jong ngi. Hato kane ka jingsngewsih kaba jia ha ka jingim jong ngi, u da mon, u da plan, ki kylli kumta, ngan ïathuh kumba ka long. Bad nga pyrshang ban ïakren tangba kam da long than namar ba ki don hapdeng jong ka jingpait dohnud, nga shu duwai ïa ki. Na kata ka daw ko pynkhih ïa nga ba ngan kren ïa kane. Don ka por kan da wan ka jingjia kaba eh ha ka jingim jong ngi. Ngi shait kum kren kulmar. Ngi shait kum ong, balei Trai, balei? Nga la shakri katne, une u dei uba sheptieng ïa U Trai, lada nga shu pynwan kumba ka dei ban long, ka dei kumne. Elisha, une u dei uba sheptieng ïa U Trai, kumno u ïap? Nalor kata ruh ka ram ka bun bah, ngi la mlien ban pan pisa, ban pan ka bam ka dih, nangta ki tiar ki tar, bad shibun bah ka ram kaba ngim lah ban siew. Nga dang ap jingkyrmen ha une u lok jong nga. Te ma mynta u ïap, kumno mem ïohi kata? Phi tip ka mut ïa kane, ka mut kumne. Lada ma nga bad ma phi ngi shakri ïa U Trai, ngi pyrshang ban pynbeit ïa ka jingïadei jong ngi bad U Blei. Ngi pyrshang ban leh bha ïa ka jingshakri. Ngi pyrshang ban leh bha ïa ka jinglong mynsiem. Ngi pyrshang ban ïeit lut ïa U Trai. Ngi pyrshang ban bat ïa ka jingngeit. Ngi pyrshang bad ngi da don shisha ïa kata ka jingsheptieng ïa U Trai. Ngan ïathuh ïa phi, wat lada phi long kumta ruh, ïa ka jingeh ka khlem khang, kan wan beit ïa ka jingim jong ngi. Wat lada ka long negative, nga kwah phin shah shkor. Da phi shakri kano kano ruh, lada ka dei ban jia kaba sniew, ka jia, nga ïohi ïa kata. Bad nga ïohi ba U Jisu hi ruh u ong ïa kata, ba ka pyrthei phi ïoh ïa ka jingjynjar. Hynrei ainguh ïa U Blei namar U Jisu u jop. Haleluya. To. Lada phi shakri kano kano ruh, nga kwah phin ïohi ïa kane. Ka don ka por ba ka eh shisha ban shakri U Trai. Ka eh palat namar balei u shah ban jia ki jingjia kiba eh, lehse don ba ïap, lehse phi shah ka jingshah shet kylla, lehse duh ka koit ka khiah, nangta duh sa ka kamai kajih, nangta na kawei ka jingeh sha kawei ka jingeh. Katba nang shakri U Trai phi nang ïakynduh jingeh, ngan ïathuh ïa phi. Lada phi shakri ïa U Trai, wat nym artatien da lei lei ruh ïa ka jingbha jong U Blei lada phi ïakynduh jingeh. Haleluya. Wat nym kloi ban kdew kti. Shu leit ïathuh ïa U Trai. Haleluya. Nai kloi ban kdew kti ban ong, balei Trai kumne? Em, nai pat leh kumta. Phi ïohi kumne ba ka jingjia kaba eh ha ka jingim jong phi. Kam dei ba phin artatien noh ïa ka jingeh, ïa ka jingïeit jong U Blei. Lane kam dei ba phin artatien wat ïa kato ka jingshakri jong phi ruh. Wat pat artatien wat ïa ka jingsheptieng ïa U Trai ruh. Haleluia. Teng teng ka jia bad U Blei u shah. Phi tip dei na kaei ka daw? Lada phi shem jingeh ha ka jingim, shem kumne, don ar tylli. Ka dei ka lad ïa nga bad ïa phi ba ngin pyntreikam ïa ka jingngeit kaba ngi kam. Haleluia. Bad sa kawei, ka dei ka lad ïa U Blei ba un pyni ba u dei uba lah. Haleluia. Lada phi ïaid hapdeng jong ka jingeh kum kane ka nong, kum kane ka riewkynthei. Shu leit ïathuh ïa U Trai, leit ïathuh ïa u Elisha. Shu ïathuh ïa u Elisha. Ba ngan pyni ïa phi hangne. Wat nym buhrieh kumba buhrieh une uba la ïap, une u nongïathuhlypa. Nga pule shi pule, na kata ka daw balei nga poi pyrkhat kumta. Nga i ba pleng une u nongïathuhlypa, une u khun jong ki nongïathuhlypa, uta u tnga jong kane ka kynthei. U khlem da ïathuh bha imat ïa ka problem jong u ha u Elisha. Na kata ka daw u Elisha u sngap kumto. Bad nga i ba kane ka kynthei, kane ka lok ka leit ban ïathuh. Bad u Elisha u sngap kumto. Nga i ba pleng une u nongïathuhlypa uba la khlad. Pleng ha ka por ba u dang im u ïaid bad u Elisha, u khlem ïathuh ïa ka problem jong u. Bad dei haduh ba ngan sa wan ïathuh kane ka lok. Don na pdeng jong ngi kiba teng teng ngi ïaid la ka ïaid noh namar ba ka eh palat ka jingim, bad ngi ong kam myntoi shuh ban ïathuh namar da ïathuh ruh i ba ka long kumjuh, teng teng lei i ba nang sniew nang sniew. Bad phi ïa buhrieh, bad ngi ïa buhrieh, bad ngim treh ban ïakren. Bad haba nga pule ïa kane nga kynmaw kynsan ïa kato ka story kaba U Jisu Khrist u pynkhiah lane u pynmihpat ïa ka khun jong u Jairus kaba dang 12 snem. Amen. Phi kynmaw ïa kato? Nga kynmaw ïa kato ka story. Phi, u Jairus ka Baibl ka ong u dei u rangbah jong ka synagogue, kaba mut u dei uba don burom, u dei u nongïalam jong ki Jiw. Namar ka ong napoh ka Gospel Markos lynnong ba 5 sa pule. Ka ong une u Jairus, une u briew ba kyrteng u Jairus, u dei u rangbah jong ka synagogue. Bad ka khun jong u kaba dang 12 snem ka dei kaba ïoh pang shitom jur, ka la don ha tmier jong ka jingïap. Bad u leit wad ïa U Jisu Khrist. Namar u tip ba lada wan U Jisu Khrist, ym don problem kaei kaei ruh ha khmat jong u. Haleluia. To u leit wad. Ngan pynkynmaw ïa kata ka story wat la dang ngi tip naduh jingïaseng khynnah. U leit wad ïa U Jisu ka jynjar palat. Namar ba kat shaba ïaid U Jisu, ki briew baroh ki ïa ñiom, ki ïa bud. Da u paidbah byllien. Bad ym lah ban ïoh U Jisu hangto hangto. Ka jynjar. Bad nga da ïohi ruh ba U Jisu Khrist u tip ba u Jairus u wan wad nadien. Namar U Jisu u dei U Blei. Haleluia. To, u ïaid une u Jairus. Ki briew kiba bun. Lehse u prat, u dung la ka dung, u phrung la ka phrung. Bad u rung na pdeng jong ki paidbah. Bad U Jisu ruh nga da thikna ba u ïohi u Jairus, tangba u leh kumba ym ïohi. U da tip ruh ïa ka story jong u Jairus. U tip ïa ka khun kaba pang. Bad une u Jairus u ïaid, u ïaid, bad u pyrshang ban leit sha U Jisu. Bad u leit sha U Jisu, shuwa ba un ïoh ban ïakren bad U Jisu Khrist, wan ki bahaïing jong u. Namar ka Baibl ka ong, wan ki briew kiba na ka ïing jong u. Ki wan ki bahaïing ki ong, ko Jairus, nai pynshitom shuh ïa U Jisu Khrist. Namar ka khun jong me ka la ïap. Nai pynshitom shuh. Bad U Jisu Khrist mar shu ïohsngew ïa kata ka ktien, shah shkor ba. Mar shu ïohsngew ïa kata ka jingpynshoi kaba ong, nai pynthut shuh ïa U Jisu. Namar ka la ïap, kam myntoi shuh. Mar shu ïohsngew ïa kata, U Jisu Khrist u phai sha u Jairus. Naduh mynne u leh kumba ym ïohi, mynta mar shu ïohsngew ïa kata ka ktien, u phai sha u Jairus, u ong, Jairus, wat sheptieng, tang shu ngeit. Haleluia. To peit ngan pyni ïa phi kane. Da phi kynduh jingeh, lada phi la ïaid shi ïaid ïa ka jingeh, bad don ka por kwah ban give up. Don ka por ka wan ka sur bymman kaba lyngba jong ki briew ne ki bahaïing, lane da lade lade, ym don da kam ban da pynshoi da ki briew. Ka shit wan kato kaba ong, la biang kajuh shi kajuh, nai pynthut shuh, nai da duwai shuh. Nai wad shuh ïa ka khmat jong U Blei. Bad nai wad shuh, namar kane te ngi la shakri. Une u dei uba sheptieng te U Trai. Tangba dang ïap hi, ta ruh hapdeng jong ka ram, hapdeng jong ka problem ba ïa ka ïing ka sem. Ba ka don kane ka sur kaba ong ïa u Jairus, nai pynthut shuh ïa u Kynrad. Nai pynshitom shuh ïa U Jisu Khrist. Hynrei nga ainguh ïa U Blei. Ba U Jisu Khrist mar shu ïohsngew ïa kata u ong, Jairus, wat sheptieng, tang shu ngeit. Phi tip ka mut aïu? Ka mut da phi ïaid jingeh kano kano ruh, lada ka don ka influence kaba nabar, ka don ka jingpynshoi kaba nabar kaba ong, lah biang, nai leit jingïaseng shuh, wat nym ngeit ïa kata ka sur da lei lei ruh. Hynrei ïohsngew ïa kawei pat ka sur kaba kham khraw, kaba ong, wat sheptieng, shu ngeit. Haleluya. Phi tip balei? Namar ha u Jairus ka jingmut ka rit, sngap bha. Ha U Jisu u don ïa ka jingthmu kaba khraw. U Jairus u dei tang u briew kum ma nga bad ma phi. Ngi don ïa ka jingthmu kaba rit, ka jingïohi kaba rit, ka jingsngewthuh kaba hapoh. Ka Baibl ka ong, U Blei u ong, ka jingmut jong nga kam ïadei bad ka jingmut jong phi ki briew. U long halor, my ways are higher than your ways. My thoughts are higher than your thoughts. U ong, bad shane ngan ong ïa phi, da phi don kano kano ka jingmut ha kane ka khyllipmat kaba phi dang shah shkor ïa nga, ka dang rit palat ha ki khmat jong U Blei. U Jairus u kwah tang ban shu pynkhiah ba kan ym ïap, namar ka la ha tmier jong ka jingïap kane ka khun. U kwah tang ban shu ïoh ïa ka jingpynkhiah, katba U Jisu u plan ïa ka jingpynmihpat. Haleluya. Ka kham khraw ba pynkhiah ne, kham khraw kaba mihpat na kaba ïap. Ïa ka jingmut jong nga bad jong phi teng teng hapdeng jong ka jingïakynduh jingeh, ka ngi kren kulmar, ngam beiñ ïa kata, namar ka eh te. Hynrei lada phi kren kulmar kano kano ruh, shu ïohsngew ïa ka sur jong U Jisu Khrist kaba ong, wat sheptieng, nga tip phi tieng, tangba wat sheptieng. Nga tip ka kulmar ka ïing jong phi, nga tip ïap i mei i pa jong phi, ïap ki khun jong phi, nga tip ka ïap ka business, nga tip ka ïap ka jingsuk ka jingkmen. U tip U Blei, u ong wat sheptieng, namar nga don ïa ka plan kaba kham khraw. Haleluya. To, ba u Jairus u ïalam ïa U Jisu sha ïing. Wi, nga sngewkmen ïa kane. U Jairus u ong nai pynshitom ïa U Jisu, u wan wad hi sha katei ka jaka ba don U Jisu. Kaba U Jisu pat u kwah ban leit sha ïing u Jairus. Haleluya. To peit, u Jairus u leit. Da ka Baibl ka ong kumne, ki dang ïa ïam. Ngan sa kren lehse kata shibit. Ki dang ïa ïam, ki dang ïa kang namar ba la ïap kata ka khun jong u Jairus. Ki bahaïing ki paralok ki ïam. U leit Jisu u ong, balei, balei, balei phi ïa ïam? Balei ïa kang kane kane? Balei phi ïa la kane kane? Bad ki ong, mem tip ba ka la ïap. U Jisu u ong, ka khlem pat ïap, ka shu ïohthiah. Bad ka Baibl ka ong, ki ïarkhie beiñ ïa U Jisu. Nga lyngngoh phi. Ngam tip phi sam rkhie ne em ïa kane ka jingjia. Ngam tip ki shu ak ïam na balei na. Na pdeng jong ka jingïam kthang, ki nang ban rkhie beiñ ïa U Jisu. Te ngam tip kata ka jingïam kaba kumno. Bad ki rkhie beiñ ïa U Jisu. Nga sngewtynnat ïa kaba U Jisu u leh. Phi tip u leh kumno? Beh lut shabar kine ki rkhie beiñ. U ong mih shabar. Mih shabar ki rkhie beiñ. Ba u rung hapoh tang ba u Jakob, Ïoannis, Petros, kine kiba kwah ban ïa ngeit lang ban ïa trei lem bad ka kam ba jong U Trai. Ïalam ïa ka kmie bad u kpa jong katu ka kynthei, ka khyllung ka khynnah, 12 snem. Ïalam shapoh. Bad U Jisu u leh ïa ka kam ba, bad ka mihpat na ka jingïap. Haleluya. Lada ka dei ban jia ka kam ba ha ka jingim ïa ka ïing jong u Jairus, u beh lut ïa kiba beiñ na ka kamra. Lada ka dei ban jia ka kam ba ïa ka jingim jong nga bad jong phi, beh lut ïa kaba long negative na ka jingim jong phi. Haleluya. Wat entertain ha ka jingmut bad ka dohnud bad ka kamra kaba kynja mynsiem ha ka jingim jong phi ïa kaba sniew bad ïa kaba long pyrshah ïa U Blei. Nai rkhie beiñ, nai kdew kti, nai ong la biang katto, ngam treh shakri shuh. Em, wat leh kumta, phin nang jot, nang jot, phin leit shano na U Blei. Bad ngan pyni ïa phi biang ïa kane ka story ïa ne. Ba ka ong kumta, kane ka kynthei kaba la ïap ka la long riew kynthei mynta. A widow. Ba ka ong, Elisha, nga la jynjar, nga don ha ka ram. Bad nga lyngngoh ïa u Elisha phi. Namar ïa ka nongshunem, ïa kane kaba nga la dep kren mynta katei ka bnai, na kajuh ka chapter, na kane ka dkhot kaba phra ter ter, u kren da kumwei, u leh kam ba da kumwei, u kren da kumwei. Ïa kane ka riew kynthei hangne, u kren da kumwei. Nga lyngngoh ïa kine ki briew jong U Blei, ki don shisha ïa ka jingstad na U Trai. Bad u ong kumne ïa ka. U ong, kaei ba ngan leh ïa pha? Bad u khlem sangeh ba kan jubab noh wut wut. U khnam ailad, u Elisha ba kan jubab noh wut wut ïa kata ka jingkylli kaba u ong, pha kwah aïu, kaei kaba ngan leh ïa pha? U khlem ap ba kan jubab, phi tip u ong kumno? U ong, pha don aïu ha ïing? Kane ka ong, ngam don ei ei, ngam don shuh kaei kaei ruh, nga don sa tang ka umphniang shi khiew, ta ruh kaba rit. Phin da plie da ka Bible English ka ong a little bit. Ka mut kaba rit kata, kaba tang khyndiat kaba duna. Te nga lyngngoh ïa u Elisha ba u ong, kaei ba ngan leh ïa pha? Tangba ha ka por ba u kylli pat, u kylli, kaei pha don? O, ka don ka message ne. Sngap bha. U Blei jong ngi, wat lada u la ïohi ïa ka family jong phi, ïa ka jingim jong phi, ïa ka jaka trei jong phi kaba eh palat, ka jingim jong phi ka eh, phi jynjar, u ïohi ïa kata, un ym kylli ïa phi ïa kaba long negative. U khlem kylli hangne ban ong, pha duh aïu? Em, u khlem kylli kumta. U kylli, kaei pha don? Hallelujah. Bad U Blei jong ngi, un ym kylli ïa kaba la sniew, un ym kylli ïa kaba duh noh, u kylli kaei phi don. Hallelujah. Namar da phi don tang khyndiat ruh, bad U Blei jong ngi long kaba lah. Hallelujah. Phi, ngan kren khyndiat ïa kane, ïa kawei ka jingjia ha ka ïing ka jong ngi. Hynmen jong nga i don la ka jong ka ïing, namar i don la ka jong ka family, don briew, don lok. Ha kawei ka sngi, phone ïa ngi, ong ba ka ïing jong hynmen jong nga, hynmen kynthei, la shah tuh, la wan prat, la wan lute da ki nongtuh. Ba ngi ïa leit. Nga ruh nga leit, la long ka don mo ka jingkyndeh shadem namar hynmen la jong de. Nga pyrshang ban treikam jingngeit, tangba une te u tied beit hi. Te nga leit. Nga da rung ha ïing, pra phom ka ïing jong hynmen jong nga. Ka almari la hap lut ki jaiñ. Ka TV kaba hang kumne ka la noh da kumto, imat u mut ïarah tangba um ïa lah law ne balei ne. Nangta nga peit, ka kamra sha la pra, kamra pdeng la pra, kamra thiah la pra, ym ithuh ithaw shuh. Ym lait ang hi ruh, phin ong aïu ruh, ym sngewsynei shuh. Namar ka jinglyngngoh, ka jingïoh shock kumno kumta. Te wan sa kiwei ki briew, namar bun, da la shah tuh de bun ba tip, bun ba wan rung. Ba nga da sngewdom ruh, don ki briew ba nga kwah ai shikura ruh. Noh, hynmen jong nga bapli la sngewsih, la dum ka buit ka stad, la dum ka bneng ka pyrthei. I kynum jong nga la kulmar. Wan sa kine ki briew, oh, shah tuh. Katno ki tuh? Sa kaei phi la duh? Katno ka pisa? Oh, ki duh, ki tuh se ka juti, ka sopti, shu kumta beit ki kylli. Kaei phi la duh? Nga sngew ban ai shikura. Ngi ki briew ne, ngin da ïakynduh ïa kito ki jait jingïakynduh kiba eh, ngi kum pyrkhat beit, kaei phi la duh? Bad ma nga ma phi ruh teng teng ngi ïaid hapoh ka jingpang jong ka met, ba ngi ïaid ha ka jingduh noh jong ka business, ba ngi ïaid ha ka jingduh noh jong ka jingsuk ha ïing ha sem, bad ngi pyrkhat sah ïa kito ki khun kiba tam sneng. Ba ngi pyrkhat sah ïa kato kaba u bymman u la tuh. Hynrei nga sngewtynnat ïa u Elisha u ong kumne, ngam kwah tip pha duh aïu, nga kwah tip pha dang sah sa kaei. Hallelujah. Nga kwah phin ïohi kane kawei. Da phi don makna ka jingpang ne kaei kaei ruh kaba phi ïakynduh kaba eh, nai pyrkhat sah ïa kata, phi dang don ïa ka jingïaseng mynta. Leh bha ïa ka jingshakri U Trai. Duh lut kat kaba duh, ym lei lei. Shu peit ïa kata kaba phi dang don. Hallelujah. Phi lah ban duh lut ïa ki briew, phi lah ban duh ïa ka spah, phi lah ban duh lut ïa kaei kaei ruh. U Blei u ong, ngan ym ïehnoh ïa phi, ngan ym lyndet noh ïa phi. Hallelujah. Ka mut U Blei u don. U ong ïa kane ka riew kynthei u Elisha, pha don tang ka umphniang. Very good. Tang kata ka la biang. Hallelujah. Ngam kwah tip uto u tnga jong pha uba dei u nongïathuhlypa. Baroh shi katta u leh ak ïathuhlypa, u khlem tip ba u khlem ïathuh ïa nga ba u kit ram. Ngam kwah tip shuh ïa kata. Wat lada pha dei tang ka riew kynthei ruh, hynrei ïa kata kaba pha don, lada ka dei tang khyndiat ruh, lada ka dei kaba na U Blei, hallelujah, kan roi. Ka umphniang ka thew ïa U Mynsiem Bakhuid, ïa kata la ju kren na ka por sha ka por. Wat nym pynleh jingmut ïa kaba phi duh noh. Wat nym pyrkhat ïa katei kaba phi la duh noh. Pyrkhat ïa kane kaba phi don mynta. Kaei phi don mynta, ngan buh jingkylli. Phi dang don ne em ïa U Blei mynta? Phi dang don ne em ïa ki para ba ïashakri lang kumne? Hallelujah. Phi dang don ne em tang khyndiat ka spah ruh, ym lei lei. Phi dang don kaei kaba phi don? Da pynthikna ba phi wad shuwa ïa U Trai. Wat ïathuh ïa U Trai, da ïathuh ïa U Trai. Wat shu leh kumba nang. Ba ngan pyni ïa phi hangne da phi la pule shuh shuh ïa kane ka story. U Elisha u ong kumne. U ong, namar ba pha don da kato ka umphniang ka la biang. Te nga kwah ïa pha ba phin leh kumne. Leit pan khiew thylli shibun, namar u ong pan ym khyndiat kaba mut. Pan shibun, kat kaba pha lah, pan. Pan, pan shibun. Bad da pha la dep pan, sa rung shapoh kamra, tang bad ki khun shynrang arngut. Sa ïa phylliew ïa itu i umphniang iba rit, iba sah sa khyndiat, ai khyrdong lehse. Sa phylliew ïa kato. Bad kan sa jia ka kam ba khang ïa ka jingkhang. Te nga ïohi ïa kane, ngam tip phi ïohi ne em, phin da pule ka story, ïa kine ki jait story, nga ïohi kumne. U Elisha ha ka jingshisha, u dei u briew uba khraw, uba lah leh ban leh ïa kaei kaei kaba u lah ban leh. Lada u duwai ma u ka ding ka hap te na bneng. Lada u sympat da ka barandi ïa ka wah ka phiah ne. Wat nga la ju ïathuh nangne nga ong u Elisha ha kawei ka por u ïap, la tep ïa u. Ha kawei ka snem ki kum pyndei ïa ka met ïap jong uwei u khun samla ha ki shyieng kiba la ïap ki jong u Elisha. U mihpat uta u khun samla, wat hapdeng jong ka jingïap jong u Elisha u dang pynmihpat ïa ki briew. U khraw ne. Nangta phin da pule ïa kane ka nongshunem kaba nga la dep kren. U ong kumne te ïa ka nongshunem hadien ba ka ïakynduh jingeh. U ong pha kwah ngan pynïakynduh bad u syiem, phi kynmaw. U don connection bad u syiem. U ong pha kwah ngan pynïakynduh bad u rangbah shispah, u paid ïapom. Une u dei uba lah, u Elisha. Ha ka jingshisha u la dei ban leh beit kumne kein. Katno ka pisa ba shah ram? 1 klur, ngan duwai kan hap 2 klur na bneng. U lah. Kaei ka problem jong pha? Ngan ai, nga lah, namar nga dei u Elisha uba don double anointing. Hynrei u pynjrong u Elisha. U pynkhlaiñ. Ha ka jaka ba un shu ong beit kaei ba donkam, to ngan shu ai beit. Em. U ong man, oh, pha don kaei? Don umphniang. Leh kumne. Leit pan khiew. Rung sha ka kamra, theh hangto, ynda la shlei, buh kyrpang ïa uwei, ynda la dep sa leit die, ynda la die la ïoh pisa, sa siew ïa ka ram, sa bam ïa kaba don. Ba u pynjrong une, um jubab wut wut. Phi tip balei? Namar U Blei shah shkor ba U Blei u kwah ïa nga bad ïa phi ba ngin ym shu kwah 2 klur na bneng ba kan hap. Wat shu mut ba kan shu hap wut wut kato ka jingkyrkhu kaba phi pan. Une u dei uba kwah ban develop ïa ka character kaba shapoh shuwa ba un ai ïa ka kam ba. Kane ka map ïa nga, kane ka riew kynthei, lada shu pynhap beit ïa ka pisa kaba ka shah ram ba kan leit ai, kan sa shah ram biang, kan sa leit pan biang. U hikai ïa ka kumno ba kan im, khnang ba lada lei lei ruh kan wan wad shuh ïa u Elisha, ka la nang ban im. Hallelujah. U kwah ban develop U Blei ïa ka character jong nga bad jong phi. Kane ka jinglong, ka character dei ka jinglong. Wat shu kwah suk. Nga dang dep kren ïa kane ha kawei ka Bible study center. Ym ju don shortcut bad U Blei. Phi hap ban ïaid jrong bad U Blei jong ngi. Namar balei phi tip? Namar lada phim fit ban pdiang ïa katei ka jingkyrkhu, un ym ai da lei lei ruh. U kwah ban develop ïa kane kaba shapoh. Nga ïohsngew ïa uwei u pastor ba u ïasyllok, nga sngap tuh namar nga don lang ha kata kajuh ka jaka. Ba u syllok ïa uwei u briew. Ba uta u briew u ong kumne. Uta u briew u ong kumne. Pastor, duwai ba i lok jong nga in kylla. Namar ngi mih problem la ha ïing. Te nga kum sngap tuh ba nga pan map na U Blei ïa kata. Ba nga ïohsngew uta u pastor u ong, balei phi phah duwai ban pynkylla ïa i lok? Lada um lah ban pynkylla ïa phi, phin da ïoh 10 ngut ki lok ruh kin long kumjuh hi. Nga shu kyndit thret na. Pleng nga sa sngewthuh. Ka don ka por ba U Blei u kwah ban oh shrong ïa kane ka jinglong jong ngi. Hallelujah. Phi, ban oh shrong, ban pynwandur, U Blei u hap ban pynïaid jrong. Na kata ka daw lada phim pat ïoh ïa ka jubab ruh, wat sheptieng, shu ngeit, ïaid beit bad U Trai. Hallelujah. Ïaid, ïaid, ai lad, ai lad ba un pynwandur ïa kane ka jinglong jong phi. Ha ka por kaba phi la long fit, phin sa ïoh beit, U Blei u ong, lada phi wad shuwa ïa nga, kaei kaba ngam lah ban ai na bynta jong phi? Wad ïa ki hima jong nga, ngan sa ai lang tam ïa kiei kiei baroh. Hallelujah. Un ai. Un ai. Tang ba u kwah ba phin trei lang bad U Blei ban poi sha ka kam ba. U pynjrong u Elisha. U pynjrong ïa ka lynti jong ka kam ba. U phah wad kylleng kylleng ïa kito kiei kiei baroh, kito ki khiew kumta ter ter. Phi, nga kwah phin ïohi ïa kane kawei. Ha ka por ba u Elisha u ong ïa kane ka kynthei, khie leit shim ki khiew. Khie leit pan biang sa shisien ïa ki khiew thylli. Nga la ju ïohsngew ïa i pastor jong ngi da kaba burom, i la hikai ïa kane. I pyncomic. I ong ba lada ïa ka pisa pha nang ban pan, ki khiew lei suk bha kin ïoh beit. Nga pule nga ïa kane, nga i kumne. Ka dei kaba eh palat palat ïa kane ka kynthei ba kan leit leh biang ïa kajuh ka problem. U phah pan biang, pan kylliang biang. Ba na dei ma ngi ngin ong, Elisha, me bieit na. Nga mih problem mynta ruh dei ba nga la mlien palat ban pan. Mynta me phah pan biang. Nga ngeit ka don jingkynmaw hapoh jong ka. Mynshuwa nga la pan, ki kren kumto ïa nga. Nga pan katto hajar, nga pan ka bam ka dih, ka riam ka beit, nga pan ki ai, tang ba ki da maham ïa nga, ki da kdew kti ïa nga, ki da pyntieng, ki da ai warning. Bad ka kynmaw lut ïa kito ki jingeh jong ka. Ka kynmaw lut ïa kato kaba ka dei kaba eh palat ban leit pan jingpan na ki briew. Khamtam lei ïa kane ka pud ba kine ki nong airam ki ong pham lah shuh ban siew, u tnga u la ïap, ngin die noh ïa kito ki khun shynrang jong pha baroh arngut. Ka la poi ïa ka khep kaba eh palat. Bad kane ka kynthei kam dei ne kaba suk ban leit pan khiew, kam dei kaba suk. Pyrkhat kan leit pan biang na ki juh de ki briew, na ki juh. Te shu buh ki nong, tang ka pisa ruh pha khlem pat ai, kato ba nga la ai mynshem snem, mynta pha pan sa ki khiew. To lada ka shu ong noh, Elisha, ïa leit lang bad me, ban mynda ong mynda khrong lang bad me, te ïoh ki burom ïa me, ki ai la ka ai mo. U Elisha lei te um treh leit lang, u shu ong beit khie leit pan. Ba ka hap ban leit pan. Bad nga ngeit ka da rung na kawei ka khyrdop ïing sha kawei pat ka khyrdop ïing. Ka rung na kawei ka jingkhang ïing briew sha kawei bad ka pan ïa ki khiew thylli. Nga ngeit ka jinglehrain jong ka ka bym lah shuh ban batai. Ka jingsngewrem, ka jingsngewbieit, sdang ban kren kumno. Ban leh kumno. Bad nga ngeit ka don hapdeng jong ka jingdum jong ka jingim. Tangba u Elisha da u phah, U Blei da u phah. Haleluya. Lada u phah U Blei, leh beit. Ba ka leit ka pan. Bad da ka la ïoh. Bad ka sa sdang ban leh ïa kato kaba u Elisha u hikai, u ong phylliew, bad kumta ter ter ka phylliew. Shlei lut ka ja ka kam ba. Nga kwah ban hikai shuwa ïa kane kawei ka secret hangne. Balei u Elisha u phah leit pan khiew kylliang khnang? Balei um ong leh da kumwei? Namar u Elisha u lah ban leh da kumwei ruh. Balei um ong shim da ki maw ngan pynkylla kpu. Shim da ka um ngan pynkylla pisa. Leh kumno kumno ruh u long. Tangba u ong khie leit pan khnang na kito kiba pha la pan teng, pan biang. Balei u phah leh kumta? Phi tip balei? Nga ong ïa phi naduh mynne. U Blei jong ngi u dei uba kwah ban pynwandur shuwa ïa kane kaba shapoh jong ngi. U kwah ban pynwandur ïa u briew uba shapoh jong ngi. Haleluya. U kwah ban pynwandur. Phi tip balei u phah pan? Namar ka don ïa ka jingsheptieng kane ka riew kynthei. Ka don ïa ka jingsheptieng. Bad u ong ïa kata kaba pha sheptieng, leh ïa kata. Don na pdeng jong ngi, ngi la ïaid ha ka lynti jong U Blei. Tangba ngi duh kaei ruh kaei. Bad ngi khlem nud shuh ban ïaid hangta. Katba u Elisha pat u ong, leh biang ïa kajuh. Phi tip balei? Ka dei kane. Kane ka kynthei ka donkam kam bah. Lada nga ai kam bah bad ka jingsheptieng, kan ym poi shano shano ruh. Shah shkor bha. Lada nga ai kam bah, tangba hapoh jong ka dang don beit ka jingsheptieng, kan ym poi shano shano ruh ka kam bah jong U Trai. U Blei u kwah ban pynïap shuwa ïa ka jingsheptieng kaba don hapoh jong nga bad jong phi. Haleluya. Don ki briew kiba pang ki sheptieng. Tang shu bakla tiak la sheptieng. Ngam ong bym dei ban sheptieng. Nga ruh nga sheptieng. Jan baroh ngi sheptieng ïa ka jingpang. Tangba phi ïohi, don kiba da kham sheptieng. Don kiba da sheptieng palat hi ruh. Ym tip briew shuh. Don pat kiba don nongrim na ka ktien jong U Blei. Wat lada ki sheptieng ruh, hynrei ki ïeng ha ka nongrim jong U Blei. Amen. To, U Blei u kwah ban pynïap shuwa, to kill the fear inside us. Lada nga bad phi ngi pang, Bad haba ngi pang ngi wad ïa U Trai. Ka kham jur ka jingsheptieng ïa ka jingpang bad ka jingsheptieng ïa U Trai, kata U Blei um sngewbha da lei lei ruh. U Blei u kwah ba ngin kham sheptieng ïa U Blei ban ba ngi sheptieng ïa kawei pat. U kwah ba ngin kham sheptieng ïa U Trai ban ba ngi sheptieng ïa ki briew. Bad hangne u Elisha u ong, khie pan beit, khie pan beit. Ba ka leit pan, face your fears. Ïeng pyrshah ïa kato kaba phi tieng. U Blei um nym ai kam bah da lei lei ruh. Bad sa peit lada phi ïoh kam bah, bad lada phi donkam biang sa kawei pat ka kam bah, bad ka jia biang kajuh ka jingjia kaba phi la mad kam bah, dei ba phi khlem san ha kane ka jinglong mynsiem kaba shapoh. Ba hangne u Elisha u ong, ko kynthei, pan, pan. Bad un da pan, bad kan da leit pan ka kohnguh ïa u Elisha, phi i ka jia ka kam bah hadien. Kane nga shim na ka jingim la jong. Ngan ïathuh khyndiat ïa ka jingim la jong. Ban kren ïa ka ktien jong U Blei nangne kam dei kaba suk. Ngan kren beit kumba ka long da kaba burom ïa baroh. Ka jingsheptieng jong nga phim lah ban mutdur ha ka por ba nga dang sdang ban kren ïa ka ktien jong U Blei. Haba ki ong ïa nga kren, ban ong em ruh ym nud, ban ong hooid ruh nga sngew kumba la tlep da u maw ba khia katno phew kilo shuh. Bad nga tang shu pyrkhat ïa kata kaba ki phah ban kren ïa ka ktien jong U Blei. Nga ïaid sharum shaneng, nga syier, don uwei u paralok jong nga u ong, balei te nga shitrhem katne ruh. Tangba tang shu ai program, u don uwei ruh uwei hangne uba dung beit. U don uwei ruh uwei hangne uba suh beit nangne. Bad nga tang shu pyrkhat ïa kato ka program ba nga don. Bad mynta nga la, bad mynta nga shu dung beit nangne. Tang shu dep program bad u jah sha uto, ym tip. Ka jingsheptieng ka don, ka long natural. Ïa ka por ba ki ong ïa nga ïeng nangne, kam dei kaba suk lada phi tip ïa ka jingim jong nga. Nga la ju ïathuh hangne. Nga dei uba lehraiñ bieit palat. Ngam nud ban face ïa u paidbah, ngam ju nud ka kam ïing kam sem, ka khawai ka dawai, bad kumta ter ter, ngam da sngewtynnat, bad tang shu bakla nga la saw rang, bad nga shu lehraiñ beit, tang ïa kaba nga dei ban kren ruh, ngam lah shuh ban kren, nga kren pyrshah pynban. Bad ha skul ruh nga long kumta, ha college ruh nga long kumta, bad nga shu long beit kumta, bad ngam dei u briew uban ïeng nangne ban face ïa ngi baroh kumne kumba nga leh mynta, ngam dei. Ka eh palat ïa nga. Phi tip ka jingsheptieng ka da grip ïa nga namar balei? Ngam ïohthiah baroh shi miet, nga da bam ja ruh kam rung namar ba nga don program. Haduh kata ka jingsheptieng, ka jinglehraiñ bieit jong nga. Hynrei hadien da nga pan jingmut na ki, na i pastor, ïathuh beit kumba ka long. I ai nga ïa kawei ka ktien kaba haduh mynta nga dang bat. I ong lada phi duwai shah jingit sa kano kano ruh ba phin jop ïa ka jingsheptieng ha jingthiah bad ha kamra thiah, phi shu duwai sah, phin ym jop lano lano ruh. Phin jop ïa ka jingsheptieng da kaba phi leh ïa kata kaba phi sheptieng. Phi sheptieng ban ïeng nangne, ïeng khnang. Te nga ong ngan leh kumno, da nga kren kulmar. Dep shato, phi khlem kwah de ma phi, ki khot hi de. O nga ïoh mynsiem. Kam long spiritual kata ka advice. Tangba nga ïoh mynsiem. O ki khot hi, o ka dei, o ki khlem, nga khlem kwah de nga. O ki khot hi, o kat kaba jia. Tangba nga da pynkhreh, ngam leh bieit. Da wad ïa ka khmat jong U Trai. Bad nga ïeng. Bad nga ïeng. Pleng nga ïa kane kawei. Mynta da ka jingai ei jong U Trai ngam da kham sheptieng shuh, ai nguh ïa U Blei. Bad na ïing lei ki lyngngoh ïa nga ba nga long kumne ruh. Phi tip jop kumno? Khlem jop ba nga thiah sah jingthiah da ka jingduwai shah jingit kaba bun kynta. Jop da kaba nga pynkohnguh ïa U Trai. Haleluya. Jop da kaba kohnguh, lada ka dei kaba rit ne kaba khraw ruh, shu kohnguh. U Elisha u ong, pan beit tu ka khiew tylli, mat lehraiñ. Nga ruh ïeng beit ne, mat lehraiñ. Nga ïoh pule kawei ka ktien jong U Blei na ka shithi ki nong Korinth, ba u ong u Apostol Paul, ka jingïeit jong U Khrist ka pynleh ïa ngi. Ngam leh shuh ba phah ki leadership, em. Ka jingïeit jong U Khrist ka pynleh ïa nga mynta. Phin poi kumno shata? Da kaba phi pynkohnguh, mat lehraiñ shato ruh ban jop ïa ka jingsheptieng, leh khnang ïa kata kaba phi sheptieng ha ka kyrteng jong U Trai. Bad phin da leh ïa kata, U Blei u ïoh ban pynïap ïa kato ka spirit of fear hapoh. Da u ïoh ban pynïap ïa kato, wow, ka umphniang ka tuid. Haleluya. Ka umphniang hangne ka khlem tuid shuwa ba kan leit pat, em. Shuwa ba kan kohnguh, em. Ka tuid da ka la dep pan khiew thylli. Ka tuid ka umphniang da ka la pynkohnguh ha u Elisha. Ka tuid ka umphniang da ka face ïa ka jinglehrain bad ka problem jong ka baroh. Haleluya. Don na pdeng jong phi, phi sheptieng ïa kaei, ngam tip. Phi sheptieng ïa ka jingpang. U Blei u kwah ban pynïap ïa ka spirit of fear na kato ka jingpang. Haba nga ong kumta, ngam mut ban ong ba phin ïa khiah lut baroh. Ngam hikai kumta. Don ka por phi khlem khiah, phi don ha ka jingpang. Tang ba phi khlem don shuh ha ka jingsheptieng jong ka jingpang. Haleluya. Don ki briew kiba pang, ki hap ha ka jingsheptieng. Hynrei U Blei u kwah ban ai kam ba da kaba u pyni ïa ka lynti jong u. U pyni kumno? U kwah ban khlong ïa kato ka mynsiem jingsheptieng shabar. Da u la dep khlong, mynta phi long fit. Bad ka umphniang kan tuid beit. Haleluya. Ka jingkyrkhu kan tuid. Ka jingkhiah kan wan. Haleluya. Bad phin la pule shuh shuh ïa kane ka story. Uba da nang phi une u Elisha, u da nang shisha. U ong, pan, pan, wat pan tang khyndiat. Lehse kane ka dang ong, to ngan shu rung tang itu ïing kiba dang don ki jingsngewsynei ïa nga. Ngan rung tang to kine kiba dang sngewlem ïa nga. Shitei shitei shuwei tang ngam nud shuh ban rung. To ngan pan tang khyndiat. Em, u Elisha u la ïohi kata ka jingmut. U ong, pan shibun. Ong bad nga, pan shibun. Phi, u ong pan shibun. Bad u ong pan shibun. Bad nga ngeit kane ka la shu leh beit, ani pan shibun. Te ki ïaleit. Bad ki khun shynrang baroh ngut ki ïa pan hi katba lah. Ki pan shibun. Bad la pan shibun ka ong, peit Elisha, katne tylli la biang. U Elisha u ong, tang katto, katto to la biang. Namar pham ïoh shuh to la biang. Te u ong khang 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 ïa ka jingkhang. U ruh u khlem rung shapoh. Phi tip balei? Um kwah ban leh kam ba ma u, u kwah ba kin leh kam ba hi. Haleluya. U Blei don ka por ba u leh kam ba, don ka por u ap ïa nga bad ïa phi ba ngin grab ïa kane ka kam ba, ngin possess ïa ka kam ba. Bad u ong rung shapoh ïing. Bad ki rung, ki khang, ki ïeh u Elisha shuwei. Bad ka phylliew kaba lyngngoh, ka khlem sangeh ka umphniang. Phylliew biang, wow, ka shlei. Phylliew biang, wow, sa kane ka khiew ruh ka shlei. Sa une uwei u khiew phiang ruh u shlei. U shu shlei beit. Bad nga ngeit ka la ïoh mynsiem kane ka kmie. Khun nyngkong, ai shuh u khiew. Ai shuh u khiew. Sa une u khun ruh u ong, mei, ym don shuh. Nga trai ka jingsngew jaw hangta. Ni ngan da leh kham pan extra kham ne. Oh, ngan da kham trei shitom. Ba ka Bible ne ka ong, u ong, ym don khiew shuh mei. Ba ka Bible ka ong, haba ym don khiew shuh, ka umphniang ka sangeh noh. Shah shkor bha ïa nga kane. U ong pan shibun. Namar ba U Blei jong ngi u kwah ba katba lah hi un theh lut ïa ka jingkyrkhu baroh. Phim lah ban limit ïa ka jingtheh jingkyrkhu jong U Blei. Une u dei ba long willing, u long la kloi. Phi donkam kaei, un ai lut, ka ong un ai tam te, phi kynmaw em? Un ai tam, u ong. U ong wat shibun, namar ngi shakri U Blei uba lah ban ai tam. Haleluya. Bad hangne phin da peit ka ong, ym don khiew shuh. Ka Bible ka ong ka umphniang ka la sangeh noh. Phi tip ka shadem jong nga ka kyndeh ha kawei ka sngi. Pleng nga ïohi U Blei jong ngi u dei uba kwah ba ngin enlarge ïa ka space. U kwah ban pynïar ïa kane ka jingim ka jong ngi. U kwah ba phin sngewthuh ba kane ka jingmut jingpyrkhat phi dei ban ïar. U kwah ba kane ka dohnud bad ka mynsiem jong phi ka dei ban ïar bad U Blei. U kwah ba kane ka jingim jong phi ka dei ban ïar, kam dei ban khim tang khyndiat, em. U kwah ba phi dei ban long halor, shah shkor bha. U ong wanrah khiew shibun, bad ha u last khiew phiang, bym don space shuh ban theh ïa ka umphniang, hangta ka kut noh. Phi tip ne em, ngi kwah ban ïatrei lem bad U Mynsiem Bakhuid, dei ne em? Ngi kwah, U Jisu Khrist u kren ïa u Nikodemus, Gospel Ïoannis lynnong ba 3, u kren kumno shaphang ka jingkha pat. Ngan ym pule shuh namar phi tip lut. U ong kumne ïa u Nikodemus. U ong, Nikodemus, kaba kha na ka doh ka long doh. Amen. Kaba kha na ka mynsiem ka long mynsiem. Amen. U kren shaphang u Mynsiem Bakhuid. Phi tip u ong kumno? U ong kumne. U ong ïa ka lyer ka leit kat sha kaba ka mon. U kren ïa u Mynsiem Bakhuid. Ka lyer ko Nikodemus, me dei ban sngewthuh, ka her, ka leit, ka kaweh, ka beh kat sha kaba ka mon. Mem ïohi ïa ka, mem ïohi da ki khmat. Hynrei me shu ïohsngew ïa ka jingsawa jong ka. Me ïohi ïa ka effect jong ka lyer. Mem tip nangno kan wan bad shano kan leit. U kren shai kumta u Jisu ïa u Mynsiem Bakhuid. Phi tip ne em? Phi kwah ban ïatrei lem bad u Mynsiem Bakhuid ba kan jia ka kam ba long ïar ka jingmut jingpyrkhat. Wat shah teh ha ka niam. Wat long rigid ka jingmut jingpyrkhat. Wat ong bym long kato, bym long kane. Lada U Blei u ong pynïar, shu pynïar beit ïa ka jingmut jingpyrkhat. Kumno phin pynïar? Kumno? Mynne nga ong ïa phi, u Jisu Khrist, shuwa ba un pynmihpat ïa ka khun jong u Jairus, u ong beh shabar ïa kiba kren beiñ baroh. Namar ka kam ba kam don jaka ha ka jaka kaba long negative, kaba rit, kaba khim. Kam don jaka. Ai ba ka jingmut jong nga bad jong phi man la ka sngi, kren beit ïa ka jingkhraw jong U Blei, pynïar ïa ka jingkhraw jong U Blei ïa ka jingmut jong phi, ban ïa kaba phi pynkhraw ïa ka problem. Kren beit ïa ka jingkhraw jong U Blei, nai kren ïa ka jingkhraw jong ka jingpang. Pynïar, namar une u dei uba kwah ban beh nangto, her shatei, shiphang nangtei, shatei. Une u dei uba kwah ban leh katba u mon. Ngim control ma ngi ïa U Blei, u control U Blei ïa ngi. I ong pan shibun, pan shibun. Ngan kren khyndiat ïa kane kaba ïadei bad ka jingshakri. Lada phi i ba U Blei lyngba u Mynsiem Bakhuid u don ïa ka lyer ban beh ha kano re kano ka jaka kaba u trei lyngba ki ministry, nai kren beiñ ïa kata. Balei phim invest pynban hangta? Balei phim pynlut man ïa ka jingduwai jong phi hangta? Balei phim pyrkhat ïa kata? Nai long rigid, nai khim, wat pan tang khyndiat, ïar ka jingïohi. Ha jaka ba phin ong, oh, kitei de phi tip em? Jaka ba phin ong, hikai lang ïa ngi, to ngin ïaleh lang kumno ban ïatuid ïa u Mynsiem Bakhuid. Phi kren beiñ man, u Jisu u ong, beh sharud ïa kiba kren beiñ. Lada ka don ka lyer jong u Mynsiem Bakhuid kaba beh, kaba don ka jingtrei jong U Blei, nga kwah ngin ïa beh lang shata. Haleluya. Tuid lang shata. Kane ka umphniang ka tuid bad ka tuid bad ka tuid bad ka tuid bad u ong pan shibun. U kwah ïa ka space kaba heh ha ka jingim jong ngi. U kwah ïa ka dohnud kaba ïar. To ngin ïa map. Haleluya. To ngin ym ïa buh nud buh shun. Ma ngi don ïa kane ka kam ba kaba khraw ba U Blei u kwah ban leh ha ka pyrthei, ba kata ka dei ka revival. Haleluya. U kwah ban trei lyngba jong ngi. Nai ïa kren beiñ ïano ïano ruh. Nai khim. U kwah ban pynkhiah ïa phi. Nai khim ka jingmut. Nai kren ïa kane. Nai kren beiñ ïa ki briew jong U Blei kiba leh ïa ka healing. Nai kren beiñ ïa u Benny Hinn. Nai kren beiñ ïa kiba leh deliverance. Nga i shu ïa kren beiñ beit. Lada phi kren beiñ ïa kato te kumno phin mad ïa lade? Long ïar. Long ïar, ai ka space shibun, ai ka flexibility, ai space, long spacious, long ïar ka dohnud, ïar ka jingïohi. Map seh, phi ka Bible nga pule na ka kitab Proverb mynne kine ki taïew kiba la leit. Nga da sngewbang. Phi tip ka ong kumno? Ka ong ka long ka burom ïa u briew ba un ïaid lait ïa ka jingryngkang. Da ka Khasi kam shai, sngap ngan pule da ka Bible English, ka ong kumne. It is to a man's glory to overlook an offense. Phi tip ka mut ïa kata, ka mut kumne. Lada don ba pynmong ïa phi, phi long offended. Ha jingïaseng ne, shabar ne, ha ïing ne, shano shano ruh. Lada ki pynmong ïa phi, shu overlook, leh kum bym ïohi, ka dei ka burom ïa phi. Haleluya. Phi tip balei ngim don burom, ngim da ïohi than ïa ka burom jong U Blei. Namar u ong kumne, u ong lada phi kwah ban don ïa ka burom, leh kum bym ïohi ïa kato ka jingduna jong ki briew. Ki mat dung ïa phi ruh, leh beit kum bym ïohi. Lada ki ong kumno kumno ruh, phi shu tip beit, U Blei u ong, ong une u dei u briew ba don burom. Namar u overlook ïa ki offense jong ki briew. Ïar kumta, haleluya. Map ïa ki briew, pan map lada bakla. Ïarap, ïeng, pynïeng, nai pynhap, nai tan shapoh. U donkam ïa ka space kaba heh. U Jisu u ong, phim tip nano ka leit, shano kan wan. Ba ka lyer jong u Mynsiem Bakhuid ka donkam ïa ki khiew phiang. Kaba mut dei ma nga bad ma phi. Haleluya. Nalor kata ngan kren sa ïa ka last point, ïa ka por ka la ïaid. Ka last point ka dei kumne. U ong pan ki khiew kiba thylli. U khlem ong pan ki khiew kiba dap, u ong pan ki khiew kiba thylli. Phi tip aïu ki khiew kiba thylli? Ngi shu ong pynthylli lade, pynthylli ïa ka mind. Empty your mind, empty your heart. Pynthylli, pynthylli. Nga peit ha kawei ka sngi na kawei ka debate jong ki Khristan bad kiwei pat ki bym dei ki Khristan. Nga shu kham sngewtynnat ban peit ïa kata. Na ka long broad. U don uwei uba kren u ong lada phi ong empty your mind, kam dei ka jinghikai Khristan, ka dei ka jinghikai jong Buddha. Buddha u ong empty your mind. Nangta ki kren sa kiwei pat ki jingngeit. Hynrei nga i hangne ka Bible ka ong pynthylli ki khiew. Lada phi shu kut ban shu pynthylli, bad phi pynthylli lade, bad phi duwai, Trai pynthylli nga. Lada phi shu kut tang kumta, kam da pher na kiba ngeit Buddhism. Hynrei ai ba ngin long kumne, u ong pynthylli, khnang ba ka umphniang kan ngiam maximum. Hallelujah. Pynthylli na ka jingmut jingpyrkhat ka bym dei, khnang ba ka umphniang jong U Mynsiem Bakhuid kan tuid. Pynthylli noh na ka jinglong artatien ïa ka jingngeit. Hallelujah. Pynthylli na kane kaba phi sheptieng palat ïa kaei kaei. Weng noh ïa kata sharud. Pynthylli ïa kane ka jingbym lah ban ngeit. Pynthylli noh ïa kane ka bym dei na U Blei. Shu pynthylli ïa kata. Bad ha ka jingpynthylli, wat shu sahkut hangta. Ong, A Trai, ai ba ka umphniang jong me kan tuid. Namar lada ka tuid nga tip beit ka kam ba ka ap ha khmat. Hallelujah. Nga ong ïa phi naduh mynne, nga hikai ïa kane ka jinghikai kaba ong, U Blei uba kwah ban leh kam ba ryngkat bad ngi. Don na pdeng jong phi U Blei u kwah shisha ban ai ïa ka kam ba. Hynrei don na pdeng jong phi, phi kwah tang ïa ka kam ba, phi khlem tip ïa ka lynti. Te ha kane ka janmiet ai ba ngin sngewthuh ïa ka lynti ka jong U Blei da kaba ngi ong, A Trai, ngin shu shakri beit ïa me. Ngin ym kdew kti wat lada ngi shem ïa ka jingeh kaba ngim lah shuh ban sngewthuh. Ngin shu ngeit beit ïa me, ngin ym sheptieng, ngin ïaid beit. Trai, nga wan na khmat jong me, ba lada me ong ba ngan leh ïa kaei kaei kaba dei ban leh, ngan leh beit ïa kata. Namar hangta men pynïap ïa ka jingsheptieng na ka jingim jong nga. Bad shu shakri beit ïa U Trai, ïaid, pynthylli lade, ym dei ba shu pynthylli kumto. Da pynthylli ïa kiei kiei baroh kiba block ïa katei ka umphniang jong U Mynsiem Bakhuid ba kan tuid ïa ka jingim jong phi. Nangta ruh wat shu kwah shortcut ïa kaba U Blei un ai. U Blei u kwah ban da hikai ïa nga bad ïa phi ban develop ïa kane ka jingim jong ngi haduh ngin da long fit ban pdiang ïa ka kam ba na U Trai. Amen. To ngan khot ïa ka worship team shakhmat. Katba ka dang wan ka worship team shakhmat, nga kwah phin sngewthuh ïa kane kawei. Ka jingshem jingeh jong phi ha ka jingim, ka jingïaleh ha ka jingim, lada phi ong kajuh shi kajuh ma kane ruh. Lada phi ong nga la ngiah, nga la thait, nga la kdang ïa kane, nga la jlep. Lada ka don ka jingïaleh, wat nym pyrkhat da lei lei ruh ba U Blei um don shuh bad phi. Kata ka dei kaba nyngkong tam. Wat nym entertain ïa kata ka jingmut jingpyrkhat ba U Blei u la isih ïa phi ne um ïeit shuh ïa phi ne u la kyntait, em. Ka dei ka lad bad ka kabu ïa phi, phin pyntreikam shisha ïa ka jingngeit kaba phi la ïoh na ka jinghikai kaba man la ka por ka jingim jong phi. Phin leh aïu, phin ïoh, phin wan shi wan jingïaseng, phin wan shi wan Bible study. Phin leh aïu, phin sngap sah ïa kane, ba la tang shi wan jingeh bad phi phim treh shuh ïa U Blei, ka khlem don jingmyntoi kata. Hynrei ai ba ka baroh kaba phi la ïoh lut ïa ka jinghikai ka nongrim ktien Blei, ai ba ha por kaba phi shem jingeh, dei kata ka por phin pyntreikam. Wat lada phim sngewthuh lut ruh, hynrei Trai ngan shu ngeit. Nga kwah tang ba ïa ka jingkhiah pleng, me kwah ïa kaba kham khraw ban ïa ka jingkhiah. Phi tip don na pdeng jong phi U Blei u plan ïa kaba kham khraw. Phi duwai man la ka por phi kwah ïa kaei re kaei, don kiba kwah khun, don kiba kwah lok, don kiba kwah samla, don kiba kwah pisa, don ba kwah kali, don ba kwah ïing, don la la ka jong phi kwah. Don ba kwah kyrdan na jrong mo, lada ngam kot sha ki kyrdan de ngam shu long important, ngam shu long fulfill kata ka jingim. Ngi kwah la la ka jong. U Blei un ai ïa katu. Namar dei U Blei hi uba buh ïa katu ka jingkwah hapoh jong phi. Tang ba u kwah ban pynwan shuwa ïa phi, ban pynwan dur ïa phi sha ka jingdap rynïeng ka jong U Jisu Khrist. Phin leh aïu phin ïoh lut ïa kaba phi kwah baroh? Phin leh aïu phin ïoh lut ïa kaba phi thmu baroh? Lada ka wan ka eriong tang shisien wan phi la ur, phi la hap, phi la khyllem. Ka dang lah bym ïoh ei ei ruh, tang ma nga don ïa U Trai bad kan da wan jingeh nga ïeng beit. Ka dei ka lad bad ka kabu ksiar ïa ngi ba ngin pyntreikam ïa ka jingngeit ha ki jaka kiba ngi eh. Bad ïa kane U Blei ruh u ong, this is the time. Dei ha ka jingeh ba ngan pyni ba nga dei U Blei uba lah ban solve ïa ka jingeh. Haleluya. To ngin leit ha khmat jong U Blei na ka por ngin ïa ïeng lang. Nga ïohsngew ïa ka jingdon jong U Trai naduh ba nga kren mynne. Ngan shu kren ïa kane ba ïoh nga lap ba klet. Ngam tip ka dei ïano kane, nga la duwai ha ïing, nga ong, A Trai, ngam kwah ban shu kren ïa ka ktien jong me, nga kwah men pynpaw kaei ruh kaei hapoh jong nga ïa kaba ïadei bad ki khun ki jong me. Nga kwah ban connect bad U Mynsiem Bakhuid ba nga ong, A Trai, ngan da ïeng shibit. Nga kwah ban ïohsngew ei ei na me, ka impression nangne hapoh. Bad phi tip ha ka por ba nga kren ïa kato ka point mynne, ngam tip ka dei ïano. Nga kren lehse ym dei hangne ha hall, ym dei kiti ba peit na ïing ruh, na ka channel YouTube. Ha ka por kaba nga ong, wat nym pynleh jingmut ïa kaba phi la duh noh, pynleh jingmut ïa kaba phi dang don mynta. Nga ïohsngew ïa kaba long strong ba ka impression ne. Ngam tip ka dei nano. Ngam tip phi duh ïa kaei ruh, lada ka dei ïa phi, phi sngewthuh. Namar u pynkynduh ïa nga, un pynkynduh ïa phi ruh. Ka don kaei ruh kaei kaba phi duh noh, bad phi shu sngewsih sah ïa kata. Don na pdeng jong phi. Phi mynmiet ruh phi pyrkhat sah ïa kata. Mynstep ruh ïa kata, mynsngi ruh ïa kata, phi treikam ruh phi pyrkhat beit ïa kata. Hynrei U Blei u ong ha kane ka sngi, lada ka dei ïano re ïano, um kwah ba phin pynleh jingmut ïa kaba phi la duh noh. U kwah ba phin pynleh jingmut ïa ka jingïeit jong U Trai kaba dang don ha ka jingim jong phi mynta. Lada ka dei ïa phi, nga kwah phin sdang ban duwai. Ngin ïa leit lang ha khmat jong U Blei, ngin duwai. Shuwa ba ngin mane shipor, to ngin leit ban duwai ban ainguh shuwa ïa ka ktien ka jong U Blei, ngin sa ïa mane, ngin sa ïa duwai shibit. Ngin leit da ka dohnud baroh, ngin ainguh shuwa ïa ka ktien ka jong U Blei. Haleluya, Trai, ngi ainguh ïa ka ktien ka jong me ko Trai. Nga kwah ban ïohsngew ïa ka sur jong phi da ka dohnud kaba kang, ba phi sngewnguh shisha ba phi ïoh ïa ka ktien ka jong U Blei. Nai lehraiñ. Duwai namar U Blei u ïohi ïa phi. Ainguh ïa ka ktien jong U Blei. Don na pdeng jong phi phin kulmar khlem ka ktien jong U Blei. Phim tip shuh ban shim ïa ki rai. Phim tip shuh ban shim ïa ka sienjam kaba phi dei ban shim. Hynrei namar ba ka don ka ktien jong U Blei ka pynshai ïa phi. Ainguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ainguh ïa ka ktien jong U Blei. Ainguh ïa ka ktien jong U Blei. Long sensitive ïa U Mynsiem Bakhuid ha kane ka por. Nga kwah phin tune in ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi sha U Mynsiem Bakhuid. Namar ka don ka lyer jong U Mynsiem Bakhuid ha kane ka por. Nai long rigid, nai long khim. Lada ka dei ba u trei ïa phi, pynjem. Lada u trei ïa phi, u ktah ïa phi, u pynkynduh ïa phi, pynjem. Nai pyneh. Trai, nga ainguh ïa ka ktien ka jong me ko Trai. Me ai ïa ka ktien kaba nga ïohsngew ïa ka jingpynsleh namar ba nga kren ïa ka ktien jong me. Me ai ko Trai ïa ka ktien ka nongrim jong me, kaba me hikai ïa ngi kumno ngin ïatrei lem bad me ko Trai sha ki kam ba. Trai, nga shu ainguh ïa me namar me long U Blei uba pyrkhat kaba bha suda ïa ngi. Me ai ïa ka ktien ko Trai. Khlem ka ktien jong me ngin kulmar. Ka long ka sharak ïa ki kjat jong ngi. Ka long ka jingshai ïa ka lynti ïa jong ngi. Ka long ka waitlam arliang syrti ka ktien jong me ïa ka jingim jong ngi ko Trai. Trai, nga da duwai ïa kane ka khyllipmat. Trai, nga duwai ïa kane ka khyllipmat ko Trai, ban shu ainguh ïa ka ktien ka jong me. Ngin mane ïa U Trai shipor. Ngan sa duwai kyrpang. Me don hangne. Hooid, U Trai u don hangne. To ngin mane shipor. Ngin mane shipor da kata ka jingrwai. Da pyrkhat ïa kata ka jingrwai. Da pyrkhat da ka dohnud kaba jylliew. Pynthlie noh ïa ka jingmut kaba distract ïa phi shipor. Ai ba ka umphniang jong U Mynsiem Bakhuid kan tuid ïa kane ka jaka. Ngin mane ïa U Trai shipor. Namar u don hangne U Trai. Me don hangne ko Pa. Trai ngin shu rwai ïa me namar me don hangne ko Trai. Me dap ïa ki jaka baroh ko Trai. Lada U Blei u ktah ïa phi nga kwah phin pynjem nai pyneh. Rung sha ka jingmane kaba jylliew. Rung, rung, rung sha ka jingmane kaba jylliew. Ïohi ïa lade ba phi don ha ki kjat ki jong U Trai jong ngi Jisu Khrist. Ïohi ïa lade ba phi don ha ki kjat jong U Kpa jong ngi ba ha bneng. Kner, kner, kner ïa ki kti jong phi. Nga i don ba ïam. Lada ka dei ba phin ïam phin theh ha khmat jong U Trai. Leh kumta. Theh ïa ka dohnud jong phi ïa ka jingmane kaba shisha. Yes, Lord. Me wan ban pynkhiah. Me pynim ei ïa ngi ko Trai. Hallelujah. Hooid ngin mane shipor. Me don hangne. Yes, Lord. Me don hangne. Me don hangne. A Trai. U don ïa ka ban pyntuid ïa ka umphniang jong U Mynsiem ha kane ka kynta. Hallelujah. Oh, me don hangne. Me don hangne. Oh, me don hangne. A Trai. Rah ïa ki kti. Trai ngi kner ïa ki kti sha me. Namar ngi kwah ba ka umphniang jong U Mynsiem Bakhuid kan tuid. Trai ngi kwah ba kan tuid ka umphniang jong me ko Trai. Ngim pynkhim ïa lade ha kane ka khyllipmat. Ngi pynkylluid ïa ka jingmane ko Trai. Ngi pynkylluid ïa ka dohnud jong ngi ko Trai. Ngi pynkylluid ïa ka jingmut jong ngi ba ngi mane ïa me ko Trai. Ïoh ma me ïa ka jaka kaba heh ha ka jingim jong ngi ko Trai. Yes, Lord. Ngin rah la ki kti. Hooid, da ka dohnud baroh. Tang sha me. Yes, Lord. Ngi sngew jingdon jong me. Wan ban pyllait. U pyllait ïa phi U Trai. U pynkhiah ïa phi U Trai. Theh ïa ka dohnud jong phi. Hallelujah. Yes, Lord. Ngin rah la ki kti. Rung, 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 rung sha ka jingmane. Ïohi U Trai. Ïohi ba u theh ïa ka umphniang jong U Mynsiem Bakhuid. Hallelujah. U kwah ban ai ka kambah. U kwah ban leh ïa ka kambah ha ka jingim jong phi. Ïa raba sando raba seke. Raba shando seka raba shanda. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Aiti lut tang sha me. Ngi sngew jingdon. Nga ïohsngew ïa U Blei. Ngam tip phi ïohsngew ne em. Nga ïohsngew ïa U Blei. Nga ïohsngew ïa ka jingpynsleh. Rung, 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 rung sha ka jingmane. Yes, Lord. Yes, Lord. Kiba ïap. Rwai da ka jingngeit baroh. Da ka jingngeit baroh rwai ïa kine ki kyntien. Yes, Lord. Ha jingdon jong me. Hallelujah. Kiba pang kin khiah. Kiba pang kin khiah. Ba sngewsih kin kmen. Kiba tlot kin khlad. Ha jingdon. Ïohi kata. Yes, Lord. Kiba ïap kin im. Kiba tlot kin Oh, ngi rah rah ïa ki kti na phi ngi. Rah ïa ki kti, hallelujah. Lut tang sha me. Ngi sngew jingdon jong me. Me wan ban pynlait. Yes, Lord. Me wan ban pynlait. Me pynlait. Ngin rah la ki, ngin rah la ki kti. Ai lut tang sha me. Yes, Lord. Yes, Lord. Ngi sngew jingdon jong me. Mynsiem Bakhuid tuid. Mynsiem Bakhuid tuid. Tuid Mynsiem Bakhuid. Nga khot ïa me Mynsiem Bakhuid tuid. Tuid, tuid Mynsiem Bakhuid. Yes, Lord. Duwai shipor. Mane shipor, duwai, duwai, duwai shipor. Duwai da ka jingmane, nai pat pan ïa kaba phi donkam. Shu duwai da ka jingmane. Mane da ka jingduwai. Nai pat pan ïa kaba phi donkam. Khot ïa u Mynsiem Bakhuid un tuid. Namar un leh ïa ka kam ba. Shuwa ba kan jia ka kam ba dei ban tuid ka umphniang. Shu pan shuwa ïa ka umphniang. Trai nga khot ïa me Mynsiem Bakhuid. Tuid ka umphniang jong ka jingpynsleh ki khun jong me. Kiba don ha kane ka hall bad shabar jong ka hall bad lyngba ka YouTube channel kat shaba ki don. Tuid Mynsiem Bakhuid, tuid, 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 tuid. Tuid Mynsiem Bakhuid, ngin rwai ka jingrwai kaba ïadei bad Mynsiem Bakhuid shipor. Shipor tuid, Mynsiem Bakhuid. Mynsiem Bakhuid tuid. Yes, Lord. To ngin shu pynleh jingmut tang ïa ka umphniang jong Mynsiem Bakhuid. Ngin rwai ïa ka jingrwai. Pynleh jingmut ïa u Mynsiem Bakhuid. Namar phi donkam kam ba. Ai kan tuid shuwa ka umphniang shuwa ïa ka kam ba. To ngin rwai shuwa ïa u Mynsiem Bakhuid ka umphniang jingpynsleh. Shipor, shipor, ngin ym kyrkieh. Ngin ym long khim. To ngin pynkylluid. Ïa ka jingmut ka dohnud ka mynsiem ka jingim baroh. Hooid. Mynsiem Bakhuid to ïa hangne. Hooid, Mynsiem Bakhuid. Nga ïohsngew mynta. Da phim ïohsngew shu pdiang da ka jingngeit. Lada phi ïohsngew, ai lad, un tuid u Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong phi. Pynleh jingmut ïa u Mynsiem Bakhuid. Katba ngi mane ïa me, U Mynsiem Bakhuid. Yes, Lord. Nga ïohsngew, nga ïohsngew. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Nga ïohsngew. Ka pynkdiah ïa ki lyngkor jong u bymman. U Mynsiem Bakhuid. Ka umphniang. U Mynsiem Bakhuid. Ka pynkdiah ïa ki lyngkor jong ka jingpang. Ka pynkdiah ïa ka lyngkor jong ka addiction. Mynsiem Bakhuid. Hooid, hooid, hooid. Rwai, rwai, Mynsiem Bakhuid, rwai. Hallelujah. Mynsiem Bakhuid, trei, trei, trei. Trei, trei, trei. Hallelujah. Katba ngi mane ïa me. Holy Spirit, Yes, Lord. Fall in this place. Yes, Lord. Holy Spirit, fall in this place. Holy Spirit, Consume us, Lord. Fall in this place. Holy Spirit. Holy Spirit, Hallelujah. Fall in this place. Thank you, Lord. As we come to worship Shen. Haleluya. To ngin pynjar jar shipor. Mynsiem Bakhuid tuid. Mynsiem Bakhuid tuid. Mynsiem Bakhuid, nga kwah ban ïohsngew ïa me ha ka level kaba halor. Trai, ngam kwah ban shu kren ïa ka ktien jong me. Ngam kwah ban shu pynah thylliej ïa ka ktien jong me, nga kwah ïa ka bor jong Mynsiem Bakhuid. Nga kwah ïa ka bor jong Mynsiem Bakhuid, ko Pa. Pynkdiah ïa ka lyngkor jong bymman baroh na ka jingim jong ngi, ko Trai. Nga ïohsngew ha lade ïa kata. Trai, nga shu ainguh ïa me, ko Trai. Trai, lada ki khun jong me ki feel ne kim feel ïa me, Trai, nga kwah ba kin ngeit ba me trei ïa ka jingim jong ki, ko Trai. Me pynkdiah ïa ka lyngkor jong ka jingpang. Me pynkdiah ïa ka lyngkor jong ka jingduk. Me pynkdiah ïa ka lyngkor jong ka ram. Me pynkdiah ïa ka lyngkor jong ka addiction baroh, ko Trai. Trai, nga da duwai, Mynsiem Bakhuid, nga khot ïa me. Nga duwai ïa kato kaba me pynpaw mynne, ko Pa. Mynsiem Bakhuid, me pynskhem ïa ka dohnud jong nga ba don na pdeng jong ngi hangne ne lyngba ka YouTube. Don na pdeng jong phi kiba phi shong sah ban pyrkhat ïa katei kaba phi la duh. Ngam tip phi duh ïa ki briew ne phi duh ïa ka pisa ne phi duh ïa ka kam ka jam ne phi duh ïa kaei, ngam tip. Tangba phi pyrkhat sah, phi pynhun sah ïa kata, katba U Blei u pyrkhat ïa kaba kham khraw ha khmat. Lada dei ma phi, ngan ym khot sha khmat, nga kwah phin pyni dak tang da kaba rah kti. Lada dei lyngba ka YouTube, shu comment hangto, shu ong nga dei ma nga. Kano re kano, hooid nga i phi rah kti. Ong nga i ki bun. To ngin duwai lang baroh shisien duwai ba kane ka lyngkor kaba teh ïa ki khun ki jong U Blei ba ki kum pyrkhat sah ïa kaba rim kan dkut ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist. Bad kin ap ïa kaba thymmai namar u plan ïa kaba khraw U Blei. To ngin duwai lang shisien duwai. Haleluya, Trai. Nga duwai, ko Pa, ïa ki khun jong me kiba rah kti ïa kane ka hall. Wat ïa kiba don lyngba ka YouTube, ko Trai, kiba shong sah ha kaba rim, ko Trai. Trai, kim lah shuh da ka bor briew jong ki. Nga beh ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist. Nga pyndkut ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist. Kam bit ban snoh shuh ïa ki. Kim pat duh ïa kaei kaei ruh, ko Pa. Me don ïa kaba khraw shakhmat ïa ka jingim jong ki, ko Trai. Trai, nga da duwai ïa kane ka khyllipmat. Mynsiem Bakhuid, trei ïa ka kam ka jong me, Mynsiem Bakhuid. Ai ïa ki kin mad ïa kaba thymmai nangne. Me don ïa kaba kham khraw ban ïa kaba ki la duh noh, ko Trai. Me don ïa kaba kham khraw ban ïa kaba ki la duh noh, ko Pa. Trai, nga da duwai men pynlah ïa ki kin tuid bad u Mynsiem jong me, ko Pa. Haduh ba kin da ïohi ba la shlei ki khiew phiang jong ki, ko Trai, ba ka ïai shlei man la ka sngi. Ba Trai, nga da duwai ïa kane ka khyllipmat. Men pyllait, ko Pa, ïa ki khun ki jong me. Men pyllait ïa ki khun jong me, ko Trai. Thank you, Lord Jesus. Nga sngew bynnud ban pynkut namar ngam pat ju ïohsngew kum kata ïa lade. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Trai, nga ngeit men leh ïa ka kam ba ha ka timing ka jong me men leh ïa ka kam ba, ko Trai. Trai, me kwah tang ba men develop ïa ka character jong ngi, ko Trai. Me kwah ban develop ïa ka character jong ngi, ko Trai, ba ngin long fit ïa ka jingkyrkhu jong me, ko Trai. Thank you, Lord. Ma ka don ka jingtrei shito shadien ka jong U Blei. Trai, nga wan ban mane ïa me. Yes, Lord. mane ïa me da dohnud baroh. Yes, Lord. Ma ka don ka jingtrei. Shipor ngin ailad ban mane ïa me, Trai. Lada don na pdeng jong phi kiba la rangbah, da phim lah ban ïeng mlei lei da phi shong. Kiba pang kiba rangbah phi lah ban shong. Trai nga wan ban mane ïa me. Mane ïa me. Shu mane da ka dohnud baroh. Yes, Lord. Thank you, Lord. Trai nga da duwai ko Pa. Katba ngi dang wan ban dem ha kane ka khyllipmat da ka dohnud baroh ko Trai. Pynpaw, Mynsiem Bakhuid, pynpaw ïa ka bor jong me. Hallelujah. Yes, Lord. Mynsiem Bakhuid. Mynsiem Bakhuid to ïeng hangne. Yes, Lord. Mynsiem Bakhuid to ïeng hangne. Yes, Lord. Mynsiem Bakhuid to ïeng hangne. Katba ngi mane ïa me. Katba ngi mane ïa me. Katba ngi mane ïa me. To ngin ai ka jingthap kti kaba jam ïa ka jingdon jong U Trai. Thank you, Lord. Nga ainguh ïa me ko Pa. Ngan aiti ïa kane ka por ïa i Chairman. Khublei shibun eh Bah Ivan. Namar to ka ktien kaba khraw kaba kordor palat kaba U Blei u ai lyngba jong phi. Ka long ka jingkyrkhu ïa ka jingim ka jong nga, ka long ka jingkyrkhu ïa ka jingim jong ngi. Amen. Nga ngeit phi la ïoh mad ïa ka jingkyrkhu, leit mih na kane ka jaka ryngkat bad kane ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ngeit ba phin pyntreikam ïa kane ka ktien ka jong U Blei kaba phi ïohsngew ha kane ka janmiet. Te mynta ngi la poi sha ka bynta kaba wai noh jong kane ka jingshakri ka jong ngi. Nga khot ïa i pastor ïa kaba in pyllait ïa ngi ka jingkyrkhu pynwai. Te shuwa ïa kaba ngin wai, nga sngewkmen ban pyntip sha phi ba ngi don ka jingïaseng Good Friday. Ngin don ka jingïaseng Good Friday la sngi Good Friday, kaba mut ha ka 7 tarik. Ngin long hangne ha ka por 12 baje thik. 12 baje thik, nga kwah phin ïohsngew ïa kane, kiba don na ïing na sem ruh, kiba ju peit lyngba kane ka online. Nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ban pyntip ïa kane, kan dei ka sngi jong ka jingkhawai U Trai. Te nga kyrpad ïa phi baroh phin sngewbha ban pyllait por. Ngin pynkhreh ïa ka jingkhawai U Trai hangne. Bad nga kwah ruh ba ngan ong ïa phi khyndiat, ïaishah bad nga. Kito kiba don na ïing na sem, lada phi kwah ba phim lah ban wan lut hangne, lada phi kwah ban ïadon bynta lang ha ka jingkhawai U Trai, nga kwah naduh mynta ka sngi hi, naduh lashai, pynkhreh hi ïa lade ïa u kpu bad ïa ka waiñ. Bad nga kwah ba phin buh lypa ïing jong phi. Bad ynda ka la dei ka por ïa kaba ngin ïa bam lang nangne, ngin ai online ïa ka, ngin leh live service nangne ka jaka. Bad nga da kyrpad ïa phi ba phin kynmaw ïa kane ka jingduwai, bad ngi khot sngewbha ruh ïa phi baroh ha kane ka jingïaseng Good Friday ha ka por 12 baje, kan dei ka jingkhawai U Trai. Bad ngan pynkynmaw biang ïa phi ruh ïa kane ka program. Ngi don hangne ïa ka Bible study ïa ka por san shiteng man la ka Tuesday. Bad ngi ïohi, ngi ainguh ïa U Blei, ngi ïohi shibun phi ïa wan. Bad nangta de ngi don ruh ki jingduwai hangne man la ka Friday por 6 baje. Nga ngeit kan don jingïaseng samla la sngi Saturday. La sngi Saturday, ha kane ka sngi Saitjaiñ, nga kwah phin shah shkor ba kan don ka jingïaseng samla hangne ha ka por 6 baje. Bad ngi khot sngewbha ïa baroh, khamtam ïa ki khynnah samla. Lada don ki longkmie longkpa kiba kwah ban wan ruh ka dei kaba kmen. Bad nga kwah ba phin kham samla ruh ka dohnud ka jong phi. Te kane ka sngi Saturday ka por 6 baje kan don ka jingïaseng samla bad nga kwah ba phin don lang ha kane ka jingïaseng kumba la dep pynbna. Nangta de ngi ju don jingduwai ruh hangne, tang ngam tip ha kane ka Sunday mynstep don em. Ym don. Te ha kane ka Sunday mynstep ngin ym don jingduwai hynrei ngi sa don arsien shi bnai mo. Arsien shi bnai ïa ka jingduwai. Te ha kane ka por te ngin ïaleit lang ban ainguh ïa U Blei. Phi ïoh ïa kane ka ktien ka jong U Blei mynta ka sngi nga ngeit. Te ngin ym kut noh tang ba la wai jingïaseng hynrei te ngin khmih lynti ba ka kambah kaba khraw ka la dep don ha ka jingim jong phi. Haleluia. Haleluia. Leh bha ïa kata kaba phi don. Haleluia. Nga ngeit phi la ïohsngew ïa kata ka ktien. Amen. Wat leit pyrkhat ïa kaba phi la duh, wat leit pyrkhat ïa kaba phim don. Nga kwah phin leh bha ïa kata kaba phi don. Te ngin leit lang ngin ainguh ïa U Blei ha kane ka por. Ko Pa, da ka dohnud kaba sngewnguh eh ïa me A Blei ngi ïeng hangne. Ngi da sngewnguh palat ïa ka jingbha bad ïa ka jingisynei ka jong me, ïa ka jingkhraw jong ka jingaiei ka jong me. Me long shisha U Blei uba ngim lah ban mutdur. Me long shisha U Blei uba ngim lah ruh ïa ka ban pyrkhat da ka khlieh briew jong ngi. Haba nga peit sha ka jingkhraw jong me A Blei, ngam lah ban mutdur ko Trai. Haduh katno me long U Blei uba khraw. Hynrei tang kawei ngi tip, me long U Blei uba khraw ko Trai. Bad ngi don hangne ïa ka ban pynkhraw ïa me, ban pyndonburom ïa me, ban kyntiew ïa ka kyrteng ka jong me A Blei. Ngi ainguh ïa me na ka bynta ka jingpynwan ka jong me ïa kine ki briew katne ba lyngba kine ka online, ki ïing ki sem, ki jaka baroh A Blei. Ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka praise and worship. Ngi sngewnguh ïa me namar khamtam na ka bynta ka ktien kaba khuid ka jong me. Bad ngi da ngeit A Blei mynta ka janmiet A Blei, nga da ngeit naduh ka dohnud kein Trai ba ka don kaei re kaei kaba khraw kaba me leh ha ka jingim jong kine ki briew. Ban ai kin mih da kata ka ktien kein Trai. A Blei ba ïeit, nga ainguh ïa me namar ka jingpynsleh kaba don ha kane ka jaka. Nga ainguh ïa ka presence jong me kaba khraw katta katta. Bad nga ainguh ïa me kein Trai Jisu ba ïeit jong nga. Nga da duwai shi kyntien kein Trai. A Blei, men da bless ko Trai ïa ka ktien ka jong me, ba men da bless ko Trai ïa u shakri jong me uba kren ïa ka ktien ka jong me. Ba men nang pynpaw ïa kiei kiei kiba bha na ka ktien ka jong me. Ba ka long ka jingkyrkhu ïa kiba bun ko Trai. Nga duwai A Blei shi kyntien ruh ko Pa na ka bynta kane ka Good Friday ha ka por 12 baje A Blei. Haba ngin don kane ka jingkhawai Trai, A Blei jong nga, ai ngin ïohi ba men pynpaw ïa la ka jong ka burom ha kaba ki briew kin ïoh mad ïa ka jingkhiah bad ïa ka jingpyllait bad ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim. Trai, shuwa ba ngin mih noh nangne A Blei, nga da duwai men da kyrkhu lut ïa baroh A Blei ba ïeit kiba don ha kane ka por, ha ïing bad ha kane ka jingïaseng. Ba haba kin mih noh nangne ka jaka ko Pa, nga da duwai ba ka jingkyrkhu ka jong U Blei U Kpa na bymjukut, ka jingkyrkhu ka jong U Blei U Khun, bad ka jingkyrkhu ka jong U Blei U Mynsiem Bakhuid, kine baroh lai ha uwei kin long ryngkat bad phi baroh kiba don hangne, lem bad ki riewkhuid kiba shakri U Trai ha kylleng ka pyrthei, naduh mynta bad shaduh sha kiba bymjukut ruh. Amen bad amen. Te ngin ïa ong san sien ïaroh ïa U Trai. Wei, ar, lai. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Haleluia. Nga kwah ha kane ka por ba phin ym shym mih kyrkieh, nga kwah phin da khublei kti iwei ïa iwei.